A very good afternoon to all of you. I, on behalf of the Department of Political Science, undergraduate section, welcomes you all to the interactive program on Meghalaya Legislative Assembly Election 2023 and Political Parties Agenda, a Public Interface. We are happy to have amongst us our respected Vice Principal, Dr. M. Rani, and we are also privileged to have Mr. Kirmenlang Yuria, and also the respective political parties from different places to today's program. And now I would like to call upon our respected Vice Principal to kindly deliver the welcome address. First of all, I wish all the who are present here this afternoon a very good afternoon. And we are having this program organized by the Political Science Department of the college, titled Meghalaya Legislative Assembly Election 2023 and Political Agendas, a Public Interface. I take this opportunity to welcome first our moderator for this program, an esteemed guest, Sri Kirmen Yuria from the Shillong Mail, who has graciously accepted our request to be the moderator of this important discussion. I also welcome Sri J.F. Shulai from the BJP, who is the state spokesperson of the BJP. I welcome Professor Fabian Lingdo from AITC, who is the General Secretary of the All India Trinamool Congress Party. I welcome Sri A.F. Dakhar, Vice President of the United Democratic Party. I welcome Sri P. Rendathiang, General Secretary, HS PDP. I welcome Sri Elisa Khan, General Secretary, Youth Wing, PDF. I welcome Sri Abna M. Pariat, BPP candidate from East Shillong from the BPP party. I welcome Sri K. Porto, CAM candidate from Shillong North constituency. I welcome Sri Manuel Batwa, candidate East Shillong constituency from the Indian National Congress. And also take this opportunity to welcome all the esteemed invitees, guests. I think I will not name. We have very well-known personality in this program. I welcome our teachers, the head of the department of different departments of the college, our dear students, and all esteemed invitees to this program. As you are aware, the Election Commission of India is scheduled to conduct the election to the Meghalaya State Legislative Assembly on the 27th February 2023. It has been an experience that elections in Meghalaya, in terms of the quantum of participation, is always highly successful. In 2018, for example, the rate of political voter turnout was about 75%. However, high rate of voter turnout does not necessarily ensure quality of the political system. There has been a general expression in the media and other forms of the lack of democratic governance in the state. Representatives who are supposed to be accountable and responsible to the people to fulfill the socio-economic aspirations of the people as enshrined in the Constitution have not been able to come near the expectations. The inadequate progression of the state in many sectors is revealed by the different national reports, placing the state at the bottom or near the bottom of the ladder among states in India. The foundational weaknesses lie in the questionable representations, where those who are legitimately placed by the electorate at the helm of affairs, it seems, take politics not as an honorable service for the good of the state and its people, but for the advancements of parochial, sectional, and private interests. Elections and voting in democracy are supposed to be noble, carried out
and exercised with a sense of responsibility by all the stakeholders, the political parties, the candidates, and the electorates, more or so because the outcomes not only affects its actors, but those who presently have no role in it, the innocent children to whom each of us is accountable. Our present determines the future. Taking cognizance of the gravity of the matter, the Department of Political Science undergraduate section of the college takes this opportunity to organize a program providing a platform for the political parties and the members of the public to engage in agenda for the future of the state. The program is expected to enable the political parties to provide meaningful information to the public on the programs, manifestos, and policies that are promised to the people of the state for the next 5 years, 2023 to 2028. Though the debate and deliberations, it is expected that the public participations will be able to make informed choices in the ensuing elections. Substantial and meaningful democracy requires that during elections, rationality triumphs over emotions, festive mood to be replaced with knowledge, and merry-making gives way for issues engagement. And this program is an humble attempt towards the object of bringing positive transformation in the electoral process. So with these few words, I once again welcome each and every one of you. Thank you. We thank you, sir, for your address that has made us feel quite welcome. We will now start off with our interactive program, but before we move on, I would like to introduce the moderator of today's program, Mr. Kirmenlang Yuria. Mr. Kirmenlang Yuria started working first as a journalist with the Meghalaya Times in the month of July 2009. After 2 years as a senior reporter, he associated himself with the Rekhasi channel and also with the satellite channel New Delhi. For NewsX, he acted as a stringer for Meghalaya. He then associated also with the satellite channel Guwahati, the Frontier TV Meghalaya Bureau from 2013 to 2015. He also worked with one channel, the Zoom In TV from the Netherlands, to collect only unusual news from the Northeast in the years 2013 to 2014. With the shutting down of the channel Frontier TV, Mr. Yuria joined Batisi TV as the editor-in-chief, and at the same time, he also held the post of the editor of the Khasi Daily, Upengor, till the year 2017. In the same year itself, he started his own website, www.shillongmail.com. And on January 21st, 2021, he started the news channel Shillong Mail Ukkarwa Ka Atyar. Besides these, he also set up a production house named Hope Media Production, which got the contract to air the Meghalaya Legislative Assembly channel. In the media industry, not only was he an editor, but twice he held the post of organizing secretary of the Meghalaya Editors and Publisher Association, and also a member of the 101 Reporters Pan-India Grassroots Reporters Association. I now hand over the rest of the program to our moderator. Kublish Bon Kong, Kumbalaya Penbet, Bakani, Kajinyatai, Kande, Tian Kasi, Kamtambe, Bakajalahi, but Kamtam Karikasi Jaintia, Natai, but Kiseng San Perte Baro, he Kibu Yakamat, Bandawa, Nakasorkar, India, Ban Pendrung, Yakatian Kasi, Hakakrenet, Kabapra, Katai Kanikan Long Kakabuk Siar, Yabaro, Kipajba, no Shongshnong, Bakinyo Snow, Yakai, Kabakiseng San Perte, Kidon, Ban Pensnow. Yala kamat rekam ke jongki bat kita ki policy ke baki ki kwa lata kiyo ke bandon hakabor lingba ke niki election arajar arpulai ya ke bangin don hadu kumba arpuai lak hendri pusau hajar kendai spa nyu pulai ngut ki nok tep vote na ki lai hajar sau spa prapu arteli ki polling station ki mansa a ya kerai kata ka arterik bat ya ke ba
ngin boti hakinong te bot mono yano ki imon banjiet ikini ki sengsan perthei te hakini ka por nga yewer no yakini ki riubok mat na po kini ki seng per ngan yewer chua na seng Bharatiya Janata Party ba GF Shulai bolong state spokesperson banwan kiu shani karinsan wa shidrong bot sai Professor Fabian Lingdo General Secretary ka AITC sai ba Alan Tre Dakar belong Vice President Jongki United Democratic Party Nakaseng Hill States People's Democratic Party iba Panbor Rentathiang General Secretary but Nakaseng Voice of People's Party iba Avner Empariat belong ru Kurtong nang thina Laim Kra constituency lani kata East Shillong constituency ka bangitep menta but weru Nakaseng Congress ya iba Manuel Batwar belong ru Kurtong nang thina East Shillong constituency but say pastor ke pertu belong candidate jong kakam nang di Shillong North constituency kadon denganget kumakipau hapo kini Jakasyong ngi duna kawai pat kajaka tenrei katang i pat upajba nomor jingsha ya kai kabang layakran lingba bat kinong penyan kababoni ngila angnut banginyo banya ter banya kran kamtam ban sngapru napo nakani keseng kaba umshim don hakani kapor kaba minta ndrei tamang nginya chakmat yakani ka jingya kran ka jongi kublai shibon yapi kirangba we pi we kibla longkloi bandon chakani ka jingya tai ya kabala ai kerteng hakaktin khasi ka mang in penwan dor kalong ka election chaka yeng dor bar tho an duna sai sumba map nga khotru ya Eliezer Khan General Secretary ka Youth Wing napo ka seng People's Democratic Front tingyai kublai pi baro kiriu rangba kumjuru kidon kisamla rangba kiblami shakmat yakaba banpoi shakani kajaka kabalong kajaka kabangin pensngau yakasur ka jongpi hakabede pat bau pajba un ai pat yakarai ka jongu hakani ka election arjar apulai shakiyeng darbar thoan bat kumjuru yakimat ki jongpi bat kandonru pat kajingi mer jingbot kandonru kiba ni bu ya kelut mensiem baki pajba kinlong ki bakloi banbu ik jingkli ki jongki habede bat kimat ki ba phi pin pensngau bat nanget pilong ki bakloi ban jubab yaki kanang ba kani ka jingiter kanlong ka basaiso batru ka basngutanat ya ka ba undon utau so nakamenta bangintei ya ka lawe jong kani kari ba kajat benriu ka jongi ka bangi juyai pertai manla ka por ba baro hingi iet ya la ka jong kari tementa hakabasdang ya kani ka jingyatai yela yepen bet bangin ai lat yang manlau kawai ka sengsan perthei san minute kapor bapin pensngau yala ki jong kimat trekam ki jong pi bat ka jing angnut ka jong pi bapin tre nakamenta ka jela bat kumjuru kamta upajba nidon hangni ya kawai ni kiseng trairi kabla remba hapo ka jela ka jongi ka Hill State People's Democratic Party dementa ngan IT shwa shakani keseng HSPDP ba pin pensngau yakimat prikam ka jongpi bak nilabu por kumasan minute Xiong nang tu ka jaka nang tu ngilap pengkrek pilong man keren nang tu ti pin pensngau yakimat prikam ka jongpi hakani ka por nga IT shiba panbor ba inshimti benta ba in pensngau yakimat prikam ka jongpi Kublish bun pa kermen Yuria barong bondir tor ni ka steng sing momenta kumjuru I vice principal jong ni ka college but ki guest ki prepare but kom tam ni ki audience sang tu tikum long mani kran khasi ma shupan jibit hani introduction ngan chule parang kanyan but dia kata ngat try kam lelei ni sele pada khasi Our state Meghalaya is gearing up to the 11th General Legislative Assembly election
to be scheduled on the 27th February 2023. And this is the moment that the power is in your hand to change the political system of governance in the state of Meghalaya within the purview of regional aspirations that we belong. We are at a crossroad time and again to elect our representatives as to fulfill our dreams of good governance. The Hill States People's Democratic Party is strongly determined to serve the people of the state. The party always strives forward and not surrendering or exhausting to throw itself in the field of political system for the best interests of the people at large. Our journey, the Hill State People's Democratic Party, has been lively for the last 55 years of service. And we are here today because of your love and support at every level of our journey. This year is the election. We are called to reaffirm our values and commitment, to hold them against a hard reality and see how we are measuring up to the legacy of our forefathers and the promise of our future generations. Our party stands firm up to this day to serve our beloved people of the state. The organic introduction of the party, kadoi kimat cintai kam lagi jong, di kambil omtan dan persui kimat. Hadirin jong election arpenyo terik. KHS PDP kum kawin parti berdimtan kum introduction menta. Kadon katukan itri kimat ke bakam kongsan wala banong pi sya bakang shme kapol. Kaba ningkong ni angut berbod berwarna esensial ke kharar ke bakhut. Kabalat yang jeng mamsap bat benumyo silang semat hakin dat rekam jong ke sarkar. Kapolisi yo kam yo ajam ka bakhlain bat ka bakhut bat ka bemyo silang. Ban kmi bat penjanai ke job reservation policy. Ban yai piteng ban dawano ila ka jong ka khasi jante state apok article 371 kani gede kongsan ka party ka yang habi day bat kani ka manifesto ka pemerintahan. Tegi audience ulah si kila ban kali ke down ulah si kila ban yo ban jawab sibet habi day khamtam kani ka pemerintahan. Ban penpai yo pu dusam kumi ilang don gisi sateng inalan pamit. Kaktian ka selit kumbal omantan ban itono ya khasi ka lembaga scheduled jongri senchar gari India kumbal de bitho dak do berthawai dalam Meghalaya. Kelintiral kami isu thu bangi pat inai persya haduk menta. Ka parti ke yang siam ban persya jumbu sokar ban ti uranium ka khando ka siap ban jara jong motrai ka khando ka siap ki khlau ki pitap jongri khasi jantia ban penkhlani ki an yadi yithit khando. District Council ban penkhlani District Council habor akilyang kat kum sik schedule ki kam jungai perthai ban panbhai kam jungai perthai khna man long kalat kamai yo kam yo jam kilat yo kam yo jam ban kintiu kasap ki phong jong samla ban pensulur ban thawlat iki khon samla ban yang halag jong ki gijat na ka batre iki kam la jong kum ban bu ki karkhana ret ban preti kam ki sap ki phong trai haibdi ka sports ban ai kilat babha ignoi la kai kum ki tiar kilan met krep karyang kali ka wish benta kan jong ri gungi ban kintiu krep karyang ya ka yo khot kinong rap habro kilyang kajing ya dang jong ya ki wa kajing khot kinir kolong ban kam ha de ban ke policy ban penne ban sa ki wa kitang bat kising yar kajing penmi kajing sam boarding kanir de ban don kilat kelinti kham tame ka bede burkom sam boarding khnang ban la ban kintiu kajing mi pisa ka kot ka khia kanir long ban kam han maka dak shibun kajing tuna hagiro thai nong konong kham tam bat ban pin klein ru ya ki yo ki hat ka bishibun. Timinta hadirin ka jingyo sngo ka jungi ka e ka ba nakaliang jungi ba panbor tatiang la pen sngo ikimat rekam jong ka HSPDP ngan nganget poro na pi ki badon ni ki pajba philaya pen down na ni philaya note down ni ka e ka ba ki la pen snap timinta ngan IT pat shaka seng congress kawai ni ki seng kabla sinshar ya ka ni ka jilla la bun sien pat ngakwa ya ka ba kipat bahi mentangi kwa ban yo sngo pi sakai pat ka jing angnut ka jong pi hakwai dei pat bat kani ka election arjar pulai lingba ki mat rekam ki jong pi kublai shibon ya ka sinot college bakal akhot kalpangi ngi mta si bani wan ya selok lang hang ne pat ngai kublai ki khna bro khat bakil aywan ban ya skap khnang kani ka meeting jungi kadai ke ka ba wat nak
ngi kum ki khna rungi angnun bakin don shu kini ki jat format shawai ru tengen sedang bai bud hi tai san minen ngani kran be umdei sepang ki mat ki phang ngani kran be tang sepang ki policy ki balesi nakaliang ko congress ngini fokus bha akani ka kenti bamanta ki don like teli na sauteli ki mat ki ba kham shakmat mo ki bon ki bengila bani kran nei sauteli ki be khamlong important nakaliang jongi ru first and foremost ngatrai kadai be ka education kumachu ongno naka congress kadon kata ka jing ngau thu pa kata ka jing ya selok bon sien pa ka manifesto jungi ru ka ni ka kenti bamantangi la ya le hi ban penmi khnang kumno ban improve ka education system hapo Meghalaya ladangi syapet kat kumlong ka jing long menta bat ka jing kiudor jong ka tuition fees jong ke ba bon ki college but of course kan de hi ban kiu ka prathai menta kam de shu ke patan Hendai nakaliang ke Congress ngilai ibu ak manifesto bangin nesdang kata ka community colleges as well. Balik si kibrio ki bamla shu banlej shiki normal college. Kinyo alat kinyo lenti banlej pulie ban puthi haki jaka ki ba compare pan. Let's say mde tam shu ong no vocational studies kila banne ki normal college ru. Kata di ke wei ke ba let's say hakni ka kenti mentang ngilai don kam. Ban play kata ke state university ke wairu keladon ke jing don kam but keladon lupa ke manifesto bangin ya syakmat sakawai par ka kenti na fipet ke education system jungi menta but nginda calculate ya ke population ratio as to number of schools that we have kam I hab shu namar nga kat ke jing khen ki ong keladon kumba lai phu pralak population hapo Meghalaya kat kejing suthu junga tu kanum kata hira lai phu pralang ngin se pet akal ami census hendai ka school seeking population hi kam ju pala de ka sanphon hin ru pho hajar sisnem te ladang shule a simple ratio with the number of schools bakidan Meghalaya mantak bala in excess of 8600 te obviously ka ratio ka poi tong ba saungut ki student ya ka ka school te pindal mdan kam manale research ka ba khambon bangin suthu ba ki bon ki school let's say hakashisnam admissions tang iwe arngut tikidan per ki school ki bala jak lab bro kidan ki requirements banom ban khapan biang nakaliang sarkar kala dei sisa ka dei ke ba let's say ka shong rem bhaya ka sarkar ban pen biang kita bala da fibo ba kita ki school ki bon kim da yat kam harukom ko badai but ya ke internal revenue jong ka state jongi Pidim sutho bangim dei sisa ki bri musulit krong sa tang na center ka internal revenue jong ka state jungi tang panshu ong no ar hajar khandai spa crore sisnam kala aduna ladang ye compare ba Sikkim ka badan ka population tang kumba pralak ka internal revenue jong ka Sikkim kala apoy hadu 1,000 spa crore sisnam te kumno ka ngin ya penyat ya ki kam ki badai jong ka state la jong ladang ila ban pendu ye kita shwa let's say kandon ke jingklan jong ke state ban penyat ki school ki bakhambha but hajrong kata ban reconsolidate kita ki school ru ngathrai ka don ke ba hakmat jong ka congress laj nang ta ka bakham hakmat ru ka de ka unemployment te ka unemployment rate jong ka Meghalaya ka kiu sikiu ka nang mi snam but fin na pet ba ka tu kan niti ayuk report ka ba mi snam the more educated you are the more unemployed you are kadai ke bamdei tang jong ka Meghalaya ngathai jong ka India bro ko wei hi tamba mdei bangi pan ngin syua keno baik ba kan unemployment kala nang ki tu mlei ngathai nga ka state jongi ka potential ban increase ka employment ka he palat tamba shulong hakani ka manifesto jongi hakani ka kanti bamenta pinayo ban puling lai pelat hi thrai la shala chisngi pin sasutho ba ngin ya try ban use ka technology kat bangila balai nga ong ngai try ban use ke technology kat bangila bangide ban suthu ba ka prathai menta kala move pa ka online market kadai ka kabuk share in fact yaki khna jungi ban sim kabui kane pinapet ka Amazon kamdai ka wei ne ki company ki bahe tam prathai la da kamdai ka online business ka ba yarap ya ka man kius tu shakmat
Tamangi hapo Meghalaya hadu mentaru ngimpat sim kabui kan ya. Pendapat bah kini ki online companies ki pun bah ki delivery center sang ni hapo Shillong Makanaru. Hendai kim don pat ke collection center ka wairu. Kedeke ke bangi habi pusan bah bangi habi keli bah. But nakaliang ke Kongres ngini lek kenang banwana kita ki collection center. Kajing pensutu ipi ke collection center kalong ke post office. Compare na ke post office. Kasulong no tang ke post office jong kini ki parcel companies. Pi mental ada ki kena ki kwa bandi tiar hapo Amazon. Kimla ki kwa bandi murah kimla. Lesi ki kwa bandi tang sok mari ru kimla. Pendapat bah Amazon mentau sok mari si paket udan si potli di san spak tingkah mentau sok mari be kenjat mengi harut surok syongdo san pot tingkah. Ladang ipet bah ka opportunity ka bon ha ki sentiu orchid ki kendo cloud ki baspenan kam kum ki fertilizer yang ki brio ki yat bah sebar mentah. Hendai kena jungi bakin songi gitu bakin packing bah bakin le kata ka value addition bakin dia ru kimla. Namar bal lada ki play makana ka store hapo online ru. Lada ki yo order let say na po Bombay ne ban play ka store ka suk syong dar tang 1,000 shisnem. Hendai di ki yo order pan nasabar kin phak kum no to ong phi. Kin le chapo so office room long. Kin le di TTC ru tang iwi envelope bari kan ni ru spatam. Penra le ka bakhya ta kala remba. Lada ka don pa ka collection center hang ni ka yarap. Namar logistically wadai kini ki online company su ka yarap. Namar ki poi ki tiar cheni di ki trucks. Si bon truck man lakas ki. Hendai ki tu ki truck ki le thli. Te kalong ka waste ki ru. Te kataru kari ke wei bangi ong kata teknologi kan. Si sien bangi lale kata tu super khat mafi kat nu ngi lala ban kan tiu ki khna. Ki bamyo kam bamyo jam ki play business ibarat. Ki khna kan thai ki banang ban su jan. Ki basu shrong ni ki jansam. Ki lala ban let's say su penbanda ka kush sofa cover. Su penbanda ki bed liners. Su penbanda ki wei kawan ka opportunity bandi. Te kumta suki ngatrai ngangin kapya bansu ong no ka unemployment le kata ka grassroots level unemployment. When I say grassroots kamlong cliche banga syukran grassroots tang haleer. Grassroots means ukhna ubasong hayeng upadan ka jumut perkhat menteri kam ibarit bariaru long bet. Tinggi di ban ailat kan ban pen I kalenti kan ki ban ya kapan. Kata di ka way from unemployment especially na ki youth ki ba hasor ka healthcare kada again ka balai ka kenti ka balai singi khap ya pet khamsani kat ka jingkiu ka dor ka kot ka khya ban sumar ban sukher menta kam le shu bakai tena ka congress menta ngi la ya pet bhahi ngi ong ba ngin se ya le ban at least bring down ya ka cost of healthcare fi la dang ya pet ya ka rukum long ke hapo Meghalaya menta bat ladang ila ban supen kiu tang ke insurance plan ru jong ki brio ki badon kam gen mde jong baro khat jong let's say ki brio ki bala ha hapo ka BPL which is only 37-38% ka cost jong ka state kam de ka man ket kiu hadu ata let's say kan don kam etang kumbasan spa crore south spa crore system hende itai south spa crore san spa crore system ngilala ban ai ka insurance ka ba mdei coverage tang san lak handai ka coverage ka lalai chidu skilai pho sa pho lak itai coverage in yaram mdei ko malong menta balada poi ka bil ka basilak kan siu ka sarkar ar pho lai pho hajar ka batam kin siu ki pat ba handai kan long no to kum bai ken pas suki ngathai ka don hi ki jing thmu but let's say lada kata ka revenue leakage ngila ban penduna kinang bon ki bala ban shu ong hang ne ngi banang shu yale ban wan shaka sensar bat ban wan sa kata jing sna kita ki public policy ngampat la ban ong thik pathik kat no exactly handai la da poi ka por ngi don kata jing thumo ban pen kiwe kata but kita ki like and don ki ki bala important but fin da pej kita ki like tli ki bangai thu ifi ka ban kong ka ban kam ka de ka corruption free kata kalau ada sisa ka umbrella ka banyadai kita kilai teli ki resort lada ka corruption ka duna bar ke jing bam
tu keduna nget yang kejing bahas jong ke state dekan kiu kadang kam ban kiu tang ke revenue shwa ada ke state ke kiu ke revenue bat ke revenue kam lej saka pelajong ki beriu ki ba penyat ke state kejing bahas kan wan baik tang ka tak hendiat kentien ku boleh shibon nak liam konkret Kublai Shibon ba Manuel Batwar badminton IT pat saya iba alentri dekar beri napo keseng United Democratic Party kawai ni keseng dulu mapo kani kejela kejongi Kublai Shibon ye ba Kerman Yuria iba penyat yang ni ke interactive session mentakan dok paisngi Ngai kublai ru ya ke Synod College leng bai vice principal jongi bala play ni galat kelenti bangin ya yo aban ya same benta ya ki bayadai bat kini ke election ke panuan pat ya ki kongsan ki prepare ki bedan hani khmat bat khamtam me phi ki samla puli ki belaya pelat por ban wan sngap yangi menta ka sngi Naliang ke United Democratic Party ngasukwa ban sim hindiat na kemenor namar ba ke United Democratic Party hi kadai ka seng kepala mi pli nadu ba penmondor yang kini kejela ketaleng ba ke EPHLC kepala seng Andrew Trik Julai kat kendai spa Andrew Pau bat hakadong rem ban penyeteli ya ki bor sain pertai ki badai nakani kejela haus dam kat kendai spa prapusau la pendam no ya ki EPHLC bat kelami ka HPU bat hau kat kendai spa kendai punyo kat wei terik u September lai teli ki seng sain pertai jong kani kejela kata ka HSPDP ka PDIC bat ke HPU kila ya teli melon mankha ya kani keseng United Democratic Party pat hau khat kendai spa kendai pupra ngila yo ya ke sorkar ke beningkong balalam da ke seng UDP bat lingba kani ke sorkar layo Shibon ki ba ketua ke sorkar kala lam lenti bat persang man pendap hendai nagidau ki ba kidon ki jingjia gitu ki por ke sorkar kala klem no bat semla ban pendap ya ka laitli ki mat ki ba hangni hepo jela jongi ki kren na kapor khamtam hakini ki por ki ya bamenta kalong kawei kadai ka interstate border dispute ngasukwa bagini samla puli bementa bakin tip baya ka interstate border dispute kadai ka sorkar UDP kepala alam khmat ha ka arfu arterik ubnai Desember usdam arhajar menbadang long menteri rangba kejela Meghalaya u ba ike maulong bamkwai hadwar blai rengkat bat u menteri rangba jong ka Assam u Prafula Kumar Mahanta ha ka ba kila ya soi ko we ka sekolah daga badan ka jing ya snguthu ba ban sedang ni kani ka jing penbet yo put yo sam en penpai no shwa ya ki snong ki basong basa ki pa khasi jaintia na block 1 block 2 sha Meghalaya kabar habayadei bat kathem yo mulong kadai ka isu kabala kta mat yong tekisnem bat ki sorkar ki belalej kimshim lala banle hendai hau snem khat kendai spa kendai pupra ter hadu arhajar wei ke sorkar balalam khmat daga UDP kelas dang dakakam hapo ka jingkmi jong ikong Roshan Wajri ibalong i urban affairs minister hatu kopor la tei ye ki quarters ki yengsa jong kinong trei municipal ki badan hangthi hathem yo mulong khnang ban yo ban kerja iki henrei kumbangala ong haswa ka klem no sorkar klem yo ban pun urlong ya ita imadru kabalai habayadei pada bat ka
ka bha kamiat lani ka welfare jong ki nongrep kadai kani kaju ke sarkar kapala sim yu sinjam beningkong ha ka history jong kadi ke jela ban declare ya ka snem de benta upat nongrep ti ngakren ni kani namar ba ngapeni ya kidak kishin ba kani ka seng ka jongpi ka seng ka bala su thiet hakani ka domet jong ka bri hunyo trap bat sharilom garo bakala ban ai ya ka sinsar khadar ka ba larkam na benta ka jela ka jongi te habayadei bade bat kani ka election ka banwan arjar arhulai kaseng kayeng halor likely ki mau bersih kabakayai perta nakirensan election nakapor sa kapor pat kita kalong kabaningkong manay kajing syakri lingba kasensar khadar kabakhoj kabasuba kabaar banay kajing syakri lingba kasensar khadar kabalarkam pat berseiso pat kabalay banay kajing syakri lingba kasensar khadar kabampet siliang dei kini kilai teli ki mau bersih kiba lam lenti ya kini kaseng panwanra ya ki mat trekam kiba hakajing yu bat kajing sko jongi ba kajela kadon hakajing pang kaba don kam ya kajing kot jing pengkhia bat ngi ba kaba hakmat kadai kaba kaktin nong wei ngi ong ka health care ni ka kot ka khia beling isim ya ka health care ka ba khmat kalong ba rakam don ka kot ka khia ngin le ayu ya ki wei ki benta jong ka jing empat te habayade ba ka kot ka khia ngi kwa ba an kentiu ya ki lat sumar hakata ngalenti ba kin long kiba biang bat kiba uduk usuk ula ban yo ya kajing syakri kabaki ong haktin pareng ka affordable healthcare ngikwa ban kentiu ya ki lat sumar haki than nong kendong kum ki PHC ki CHC ki sub health centers ba kindon kita ki tiar kitar bat ki nong trei ki nong ai jing sumar ki babiang khnang ba kiduk kisuk na kithan nong kendong kim non kam ban wan mare shani shasor lani banle shadu shanong ba Guwahati shathi shapo Assam khnang ban poi shakata kathong ngiyi ba ngila don kam ru ban pintip supat ba hakani ka juk bamenta ngihap ban atkar hala ka jingim ngihap ban sedong layala ka jingim da ka ba phai khmat sha ki rukom bam ki rukom thia bat ka rukom kilanmet ka baong hakaktien pareng wellness centers ki ban ai ki jing hikai ya kipat nong song snong ba khnang ba kambet ka phat jongi kan long ka bakot bakhya kini gidei kijing bam ki bangidon kam ban bam ban te yela kamet kani gidei ka rukom ni ka por ka bangidon kam ban thia ban yo kata ka thia kadem ka ban pun kot pun khya ya kamet ka phat bat kumjo ru ya ki exercise de ki kirukom ban kilan ya kamet khnang ba ngin lat ni ki jing stom ki babun jat ki bakta ya ka imlang ka salang ha kani ka juk ka babenta hapo kani kamat hi ngikwa ru ban benrap lang ya kani ka kapalalong kum ka khlam ngala banong ka ba ka khtien phareng ngi ong ka drug menace ngikwa ba lengba ka sarkar kin pengklan ya ki lat ban ai jingtip ya ki khamtam ki khun samla kumno ban kyar
ban laj na kani ke jingma ke bakrau tam ke bala ban pentukut sundan ya ke jingim jongki bat ke bala ban pendik tang ye ki simet rei ye ke ying kesem bat ke imlang ke salang hi borok kowe bat kidang bun kimat hapo kani ke healthcare bat kan la habban patai kan tu ye ke por dengan kenti no simat ibaar ibadei ke education di ke pule dangle hakaba ngikwa ba lingba ke sorkar ke ban lampat daga seng ke jongi ngin wanra ya kata ke service security ladi kata ke jingskem jongki kam nabenta kinong hikai bapher bat ban streamline ya kani ke sistem hapo kani ke jela ke jongi khnang ba ngin laj na katu kebangi lamat tang kini ki kendiat por baladep hakaba kinong hikai ki hab ban hiar syasurok ban dawa ya la ka jong ko hok hapo kani kamat trekam habiade bat ka puli puthi ngikwa ban wanlam biang ya ka jela syakatu ka por hakaba ka jela meghalaya khamtam ka sor sulong la tip ya ka kum ka educational hub di ka jaka ka ba na saudong kani ka than lam mingi wat nabar kari India ru ki pha ye ki khon ki khti juki ban pule hangni hapo sor shlong ka jongi kabalai karep karyang kani kadei kawai na kaba kong santam na marklem karep karyang na ingin yo kabam kadi kung mangalakren haswa ke UDP kala bu ya katong nadu kipor bakadang sedang hendrei namar bamyo ya kita ki nomor banlam dia ke sorkar lahap su ya don benta kum haki sorkar senrop bat ki kiba ngi angnut banle katkum kimat rekam jongi shem lala le namar ba habakut hi karai khadu kasong ha katu kaseng kabayalam ya ke sorkar ladakadei hausdem arajar pra umta teter bat hadu kani kababenta habiyadei bat kadi ka phang kabadei bat karep karyang ngikwa kumbala kren haswa di ba manual badwar ngikwa bandon ki cold chains storage facilities kiba hakaba kimar jong kinongrep kinumput lada kinumla di no haka por kababiang hendrei kiba ngila ban bu bat ban sop ban spanya ki bat ngila ban pha syabar kejela kumban hakani pila etep hi kila sedang persyang dau usok nyamtra bat gangit kani kalat pli kalat kalenti bangin la mensyalan ya kini ki marrep maryang kiba pahu pahai hangni hepo jela jongi syakiwei ki jela ladam dei syakiwei ki riru kadon kalat kalenti kaba dap kerhai syabar kari khamtam habangi don ka international border bat kari Bangladesh wat na Bhutan ru ya uso upai jungki bat kimar po khandau jungki kidang salan nasathi lengba kilan custom station hangni hapo jela jogi ngami i balai kandon ka jinge ba kimar rep maryang ki jongi ladangi la le ban kentiu ye ki nongrep hakalenti kabadai bangin yo ban salan ya kini kimar syakiwei kiri pat ban kentiu ya kayo kokot bat ban bit ban biang unong rep jongi hang di po jela kabalai abasau habiyadei bat ka law and order ka parti ka jogi ka kwa bante lakam ya kini kikam beman kikam tu kam thep kikam khamtam hakani ka juk bayat diki
online marketing facilities ki buon ki riu baman ki ba yale ban thok man thak ya ki briu balului ki jongi kumba philai I ki kot khubor ki bami na kapor sa kapor kini ki ei baro ki kwa batte lakam lengba ba pendankam ya ki kor ki bor jong ka teknologi ke badan hangni hasla perthai menta bat kumjuru habayadei bat uput usam jong ka jela badang sudap ya penbej hapdeng menteri rangba jong ka jela Meghalaya bat Assam ka parti ka kwa ban phaidin beng syakani ka jingi penbej khnang ban punhun lang ya ki nong song sunong jongi kiba umsem lahun ya kani ka jing penbej namar kalalong ka jing penbej ka ba kirke bat ngisngou dei ba haba penbej ya kanu ka banne ya ki pateng ki banwan hab ban le da ka rukom ka badei ban yadon bentalang nadu ki sim ki sordar ki nong song snong bat ka sarkar hi pro ka we haba yadei bat kalat Balan kapor kala kham baham ya kapor. Okay. Di namar ngin hau ailat lang ikiweiru. Tilada namar nganget pilapun so ibabun kiman. Di kalongin IT no pat sekiweiru. Kalong. Kenang ba kiwir kin yo lat ya kalat kebenta ka jongki pat ban pensoru ikimat rekam ki jongki. Sorry. Thank you. Kulish pun balan. Benta pat ngan IT pat saya kebenta pat cakoi ke seng kabadon ru ikabak sensyarang ti apo Delhi kata ke seng Bharatiya Janata Party yai ba GF Shulai belong spokesperson jong ketika parti ba in penso lang ikimat rekam ki jong ke parti ke jong ki Kulashibon ba nikong ya ngahap pensyai ba ngaklem penkret ke kasi penkret ke pareng namar bangi klem yo jing tip ba ke program ke ketien kasi tang ba kataru ngan shu interpret hi yalade dalade kiba ngala bu kindon kiba ngan kren te I thank the organizers, the moderator, and above all, it gives me the greatest pleasure to see so many young people here. I feel really good to be able to talk to the youth, to connect with them. We oldies are sometimes quite sour in our approach to life. But you guys have got the promise of the future, and I look to you to listen to what I have to say. Tikum ka jing penbej ia kene ka jing yalang menta ka singi ka long bangan pensyai ki program but ki policy jong ka party jonga ke banga nga represent hindre nga haban ong bahaduk menta ngimpat penmi ka manifesto kam dei bakan no mi kan sami hakine ki singa trai wal ladang arlai singi mensuangi la penbej nang ne ya ki ai ki bangi singau ki badan kam. But kita kibala don lupa bakin continue hakene kan manifesto ke bertemai de kenang ba ke state kan kamroy but kenang ba ki breu jong ke state kin tip bangi ngi train na benta ki breu jong ka jeka bangi train na benta ki khasi ki jentia bat ki garo but kam don ye shu palat nakata ke bangi kwa Keba fila pun yok sengau na kiwei ba kin ong ba ke parti ke don la ke jong ke hidden ideology ke ba ma ya kata ngaku aban pensyai kam don ba what jus ngap thane ya ki ba long kum ki rumors te fila yok sengau ki promise jong kiwei ki ba ki ong ki ba kin le nda ki la ban job bat ban tau ya ke sarkar Hindrai ngahap bandong ya fi ban pen kenmau ya fi ya kene ke besneu ba bon sin ya ke promise ba ki brew ki ai they break their promises and in the last 10 years we have seen too many promises broken and that is not what we want te ngimdei ban ya singap thane ya ke ai ke ba ki ong kin le ngihap persyang ban pej ba kila le ayu hakine kis nem bakila adab
Berladang ahab ban keren sipang kita kan long ke ban por palat nomor ba ke bontan. Ke balak ja ke balak seni sebab palat tane. Ini hari kasih bat syari garode. Te ya ke ke ba ke parti jonga ke temu ban le ngong ya fi fin sayo ban pej ban pule hak manifesto ke bangin sa palat hakini kisngi ban wan. Ya ke ba ke parti jonga kala le hakine kisan senam mde ke government of Meghalaya Henry ki scheme jong ke parti ke bawan na bar na Delhi ki bamde ki scheme tan ki ban na Shillong hi ki neng aku ban pen fi ban pen kitmau fi ba fin dup tip bat fin pej ya ke bala dep bat fin ong 3 years kedai ke ba filale kebening kong nganai fi kibon tu yo ngamlaan pendep lut akini kapor belai kebening kong kedai prapawai crore jongki breu na India kila cover akini ka cheap rice scheme naka shispa saupo crore ta kala bon kene kedai ka kau ke bafila bentet akador sanpau tingka na benta laipau kilo ki bon ki khasi ki bangala shem ki ba ya kren bat nga spang kene ki ong kim tip ai spang kata ba ki yo ikta khaw ke batat ke baduna artin ka shi kilo te kumno kene ke kubor ka klempoi shiki ke don la ke jong ke daw hindreng ala ban yitu ifi ba ke ke ration card ke ba per ke ba pink ke ba fiyo no DC bala de fiyo ikata long guaranteed ya fever ka family jong fever fin yo san poting life ho kilo ka khaw ka do san poting ka sta ka dai ka way ka bam dai ka promise in rai ka bangila we have fulfilled hakine ki stem ka bahar ka dai arspa ar hausan crore ka bangi klem mudur bakan wan kini ka COVID-19 arpau arspa san crore ka penlut ka sarkar India ban china kini ki vaccination ba ai ki paj ba ban bon ngi ngila ya yo ya kata ke vaccination bon ngila like na kata ke jingpang sakawai bade menta ka scheme jong ka government of India jong Prime Minister Modi jong ka BJP ke dai ba kim declare santli ki major smart cities hapo India kawai kan dai jong ki Kristen kawai jong ki Hindu, kawai jong Muslim, kawai jong Buddhist, kawai jong ki Sikh. Sad to say, baka Shillong ka klem yo kata ka city jong ki Kristen ka la yo ka Coimbatore. Tela da balai ka lek poi shatai, but ka klem poi shane ngila ban yakran ya kata tin. Na ki scheme ki water pipes ka state ka la yo unknown number of houses that have been fitted with free water pipes. Baga ai ke sarkar India. Ter kumne ki don ki babon tengam ko aban complete everything. Ki don ki badai beyond just the kam shobar jong kini ki promises bala pen mi hindrai hang ne ha sor haka state jangi silak sanpau hajar kinthai kila yo eka free LPG connection te eka taru kedai ke scheme ke bawan na ke party na Delhi lai pawai hajar sispa Andrew pawai tuli ki candidate kila yo training haka kaushal vikas Yojana scheme, but yakini ki kerteng ki Pradhan Mantri Kaushal Vikas ngila raise yakini ka objection ba ki ay ka ktin Hindi ka ba ngiru ngim sauto tila dang ngim sauto fi ru ka jo ngatrai film ya sauto but ngi kwa ban pen kela yakini ki scheme ka kerteng jong kini ki scheme syaka khasi ban ngatrai yakini ki nging inshallah ban sedang yakini Kenang baki breu can apply yakini ki scheme ke badai skill development. Kedai ka free scheme ba
kin yo ka lat ban yo jing hikai kin yo de ki tiar ki ba ki don kam free of cost. Berhadap minta life ho hajar tam kila yo. So that's another promise ke bang gila la ban fulfill. Arpaway lak sheneng kila yo food green and halor kata ka scheme by ai hakador san pauting ka na benta life ho kilo. Tena ri khasina Meghalaya palat arpaway lak ngut kila yo you can benefit. Te ladi kidang don sure ngatrai ki day ban wan but ban yo you can scheme kadai ke babha ukau te ude ukau ration and ration rice is very good as compared to what it used to be. Kuboy kabadon kamba ngila yo sngau baka law and order problem kadon hangni hasulong ke BJP kalabo kadwai tili ki one stop centers. Ban hapo ki civil hospitals in each district. Ban baik kenang ya ki problem baki syam ki senglong kme ki long kme kenang da benta jongki la don lupa kini ki one stop centers bakin lej ban yo ke treatment ke belong free dan constituency monitoring teams ngila ya bo ulabo ke BJP kalabo ban counter ya ke false propaganda ke bon ke kubor ke bangiyo menta what come tam apo social media ke bam don hok hangno Henry kala shumi la spread ke breu la shungaj namar kumbang la jukran menchua ningkong ya ke mi haki yut apo ke social media hadian kenta Kensan breu la kren sakawai pada kala mi sah kawai pat ka documentary te mi sah kot kubor ke jo ke kubor ke pasdang dek ke jingthok tang bala yo sngau na sau san juga ngila ya perkat kedai ke hak ngila accept ye kene te kenang ban like na kene ka misinformation ke parti kala bo sanpo santli ki constituency monitoring committees. Jika drugs bangidang yo sngawi bakren barakhat kilong very concerned yekne scheme. The drugs 69 lakhs of drugs have been seized. 69 lakhs worth over 69 lakhs ka dor ka bapalat 69 lakhs la dep seized. Habi persyang ban ya persya yekne ki drugs ki scheme ki bangila ban penmi ki dai ban penmi hinang ne nalade Henry nakaliang ke BJP klaim ka idea ke bawan nang ne kalau ai lupa ikini ke scheme palat iki are lakshitang ki households ha Meghalaya ke have been provided clean drinking water la ai ki pipes kam dai ke scheme jong ke state government ke dai ke scheme jong ke BJP bala dep ai pipes yaki arpaway ar hajar chitang ban ya hakine ka jal jivan mission te kine ki dai ki scheme kindiat ki bangala pen pau ye fi ka bangi ki dai ki promises bala pen dep ki promises jong ka party mdai ki jong ka government kine ki figures ki bangi ya ki dai na ka government ki implement ki kine te la halor kine ki ban pau ha ka manifesto jongi halor kine ki don show Badlada fi kwa ban ai kino ki kendon ba fi kwa ban pendrung hapo ki manifesto fila i shabar ki don ki posters fila shilong kelang sodong ki posters bawang fi ba phone kata ka number ai kata ka idea jong fi bangin ya pe lada ngila ni ban pendrung ni kala don lupa kata hapo ka manifesto ka ban mi jong ke BJP dakine kendiat keten. Thank you very much. Kublesh bon ba shulai Minta apat ngan ai saya kepali ke jong All India Trinamool Congress lingbai Professor Fabian Lingdo bolong General Secretary kani ke seng ke gula dep ban penmi ka manifesto ke jongka re wala kataru
Tungin sengap hi dalam kijong skor lingba iba i Profesor Fabian Lingdo. Kublai Shibun ba Kurmen Uria, Kublai Shibun Kasnot College, Principal, Iway Paginohikai students, dengan Kublai ru gini ki para ru perkat, ru kemat jong ki parti per, bat ki ru kemat ki beron ne kemat jong ki invitees. To ka parti AITC ha Meghalaya kadai bilang temai ngidang suya seng temai ka bat ni ka manifesto ru ni ada pelai pilawan page ke boleh ngato hong to tenrei ngan suai tang kato ka ne ka gist jong ka vision mission ideology jong ka ne ka parti ka Trinamool Congress, All India Trinamool Congress, kadang National Party bala itu House Nam Arajar Katan Riu kumpa National Party. Tang bagadang National Party with regional ethos. Kani tagadang kabanghap pensai bah, kipai bagi haban tip bah, kadang National Platform jong ki regional interest. Ka TMC kani yang persya. Ya kano ke bor hari India. Ka ban penduno ya ka unity of India on haga basis jong ka diversity. Ban pelong tangkawai ke India, tangkawai ke culture, tangkawai ke Kristen, tangkawai ke niam terter kumta kata ka de ka isu ke bah kemat ke bah ka TMC kan yang persya. Ka TMC kan ye ka yang ru ban pene ye ka constitutional provision baka India ka de ka federal state ka de ngin pene ye ki state autonomy. Unity in federalism. Ini yang persya ban pelong ke India tangkawai ke centralized authority. Ini yang persya ya ke tendency ban wanra one party system ha India. Dekat Trinamool Congress kumong menta ha Meghalaya kadai ka TMC Meghalaya. Ka TMC ha Bengal, kadai ka TMC Bengal, ka TMC ha Tripura ha Assam terter kinlong kijong kita ki state. Kanom don ka control ka banabar jongi. Kasulong ka common platform bengin fight, bengin lep pesya ikano kono ka bor ka ban penduno ya ka diversity of culture, language, ethnicity, states. But kiwi-kiwi ki benta baper ki bang haduk mentah. Haduk kan klimat ngaya imlang in diversity. Tombong national party ngi trairu ngin penduru ya ka jinglong jing perkat ka bolong naro ka bakim. Kum kinong Meghalaya ngidei ban imsuk imsain ban ya trelang igi jinge baper bat kiwei pat ki marjan ngimdei ban singau oh ketuku Bengali au tu Assamese au tu uta namar ngidon hari India ngihap ban survive together. Dan TMC kedekat National Party on the basis ba ki jaj ban riu baper kin ya trelang kin ya kersan lang banyak burom lang without communalism national hakatakal liang bat ke TMC kum ke parti situ lupat kan yada ya ka way pagaway ka culture ya ka way pagaway ka state ya ka interest jang ka way pagaway ka state kata ka de ka way ka ba kmatang kanya ka de ka ideology ka de ka pene ya ka unity and diversity and national party with regional ethos. Kata ada main point
Tihat dan ngilapan mi ke manifesto ngatarai ngan syukuran pilapan page Henry ngan syukuran page malu malah kum tuhi kiju ki problem compare ye naga problem kala persen de ge parti namar kata ki problem ni kendu hang ni kabakongsan na kemat kalong bang revive lan strengthen ke ekonomi jengi kumba laju kren ni Mbak Manuel nyimlong ki beduk kastit jengi kamlong ki beduk Henry gadon ki jing penun kambaklah ye resources exploitation of resources, unequal distribution of opportunities. Kani kadi bangi perti ingin happen pay. Pay semisoram, pay Tripura kim don mau ban siang surok. Kitit uduyong na Meghalaya bantang bricks tang mau it. Nang taki sabong pen pai biang ban sina mau riha surok. Ngingim don kam menlek kumta sulit sikiwa layok ki Mauria. Hamizoram kitit yo siap na Meghalaya. Yo Mauria ban senayang kitit na Meghalaya. Ngalai kendu gitu perlok yong ba ladalut lai paulak ban senayang ha Meghalaya Hamizoram kan lut nriu paulak. Namar ka doru Mauria ka doru siap bangikit na Meghalaya kalaram palat. Henry ki serbai. Ngingidon kat kata kalat, kata kalenti. Uduyong ngidon, what uranium ngidon. Motion ngidon, kiting bawah ngidon. Kal kendau ko basbo ngidon lut. Kadai ka leakage. Nga kudla ye ba Manuel. Kanai ngi hak parti ngi. Kadon ka leakage of revenue. Kajing pamsap. Kanai ngaloi. Te komno revive economy ngide ban set gini ge mo. Kanai. Balai nyimla ban len. Kanya ke state jungi mentakal apa ke stage jong kajing control da ki bor ki bomde kinong sensya da ka bor jong kinong kamai pisah ban bat ya ka bor sensyar yau kulom ha ka keti ban le ya ka kam kamai omde ban sensyar pai ba ngingi yang persyak na ka perti kata te ngatar te kawai ha ka koi ka khia ru hoi kator ngidon ka agenda haka manifesto ngelai nangta haka bede bat ka kendau ko siap ngiyang persya ngirung yang persya iya ka jingi penbet put kerki ngatip bahasa boy kawai ni parti woi leader jong kawai ni parti besensyar loong ba katu ka blok tu te kelade ke jaka jong ka asam bo pli umtip ba ka blok tu kade ka ba he ba bat bagi taki khatlash dong ba syong ki kasi kade ke berit wer kendiat de lada de give and take policy kemut ai tang itu kendiat ba syong ki kasi sim gutu blok tu ba he asam ka biang henry bodong begini ki khatlash dong kade asam kade ke jingbit ignorance of fact ni hak parti jungi ni labu kathong ba yin scrap ya kane ke MOU scrap ini MOU bat ngin sa pej bahabiang banwan ra ya ke solution ke bebej kalau ke besuk banong blok tu give and take policy ke blok tu ke bahe blok 1 ke bahe ka jaka basyong kasi sa no syam khalia ka tu ke babun ke bomdon kasi sa asam itu simple give and take policy ada balai bakan sarkar mata ka ong barok is that the give and take policy banong simlut no happy hi kata kam dei som wrong policy ka don ne to nang ta kadon tahi quality education rungi perkat he bakadon ke healthcare ke breakdown of governance balengi safara ke healthcare ke breakdown jung ke sensyar khadar kidon ki PhD haban ki jaka umdon doktor ndang la kali bali umdon doktor bam don shisha bapli ban pentan doktor tangi doktor umlong tangko umban turum don syai kerja kataka ke administration ki pipeline ki don ke sos ke don ke beja ke jak ke the doktor blikit imo tu klem kamdon ka administration naga top down to the bottom lemon sepo dalakli balai lemon ro ki ong nyimban se bomdon kalai kambiang kan rembiang tigi bepli jenjari
lemon hoi bom don jing sensyar lemon hoi bom penbiang yang jing don kam to both sides kawan hi ka failure of administration to habi dei pada to kane kawan biang setuju ka bangiong ka education ka Meghalaya ka education hub balai nak kelang saudong kiwan seneban banwan nam tak education kadau kolong hakata ko por hakita ki por ngidon ko syongsuk syongsany bat ki paraja benri beper bat ki marjan marpa ngidon ki no expert educators na pedeng ki Bengali na pedeng ki Bihari na pedeng ki UP from all over India ki wan hang ne kum kinong hikai syongsuk syongsany ngidon ki expert teachers habakin no hikai ki long ki experts ka educational institution ru kalong expert institution ladang ilong narop tan ka manjung ibat ong ba tang mangi kasi ngin long no hikai high school lagi college la fail ka education system but kan nomlong syuka hope of education of Northeast India tingingim kwa ngop penduno kan kajing isu ing kong tan para nong India hoi ngibat perking pat ya ka hok lejong ka TMC kan penek ke Unity and Diversity bat kan trai langru bandon ke jingnya trai suk trai sanya bahaya mian ha pedeng para nong India ha ke jing long beper ha ke jingnya yok nong margeliang ladang ngim don expert professor economics na pedeng jungi kasi balengin kim kait banong tongin kot yu ne u Bihari in kot yu ne u Bengali bau de expert ban ra ya ke education system jungi hagi por belale kata kalayai ndre na mar jongka ka jingjia ba per don ki force ki conservative forces ki te narrow forces ki lawan ra ya ke balsas ba per palat tingi du suki ya kata ka jinglong center jungi ka music ni pau ba ka music kum ka center jong kana di India ka culture jungi ro ka win ba itnat tam ka cultural dances cultural expression jungi nang tak kan ya tradition ru ni purom te kadon ka thong baga TMC kan relook ya ka village administration bill rengkat bagi jing selok bagi district council bagi nong sensyara ki hima gel CM gel ndo gel basunong balai bingim la bandon ka district administration bill ak hadu mentah balai bingim la bandon ka bebe namar ba kambyang ka kum perkat kamlong balance te ngin wanra ka village administration ak ka balong balance ka bomle siliang yano ka bomle siliang yagi kentai ka bomle siliang tan yagi bomdei prakasi be yosong sa alang ru kum kata ngin wanra nangta sagawai kapang to kadon hi benta be de baka ILP nyimpat declare ye ngi ong bangin se constitute ya ka special committee ban study ya namta ke demand for implementation of ILP lada kalong feasible ne kan wan haka ngimpat la ban sim ka no garai ka bakerki namar ka kta ka issue ka bakta jiliu ba te don kam ka jing yatai ka jing study ka research ka bayar ba wat kan ka jing solve ka boundary dispute ru ngimla ban siong ban solve no shna MOU no henry kadai bandon ka slow process tang ba claim don ka enmity sisin balrung ka enmity ka jing yesun ka jing yasngu per la pil bro ki solution kim don show dengin yai daga ta ka solution jong ka national platform for regional interests ka TMC kadai ka national platform of regional interests kadai ka national party with regional ethos kubleshibun Kubleshibun Professor Fabian Lingdo mentangan IT Pat Sha kaseng Voice of People's Party kepada kaseng kepadang Shumi Petehi Dangshen bat kebala peniang ru kumba kan ringut kikertong hakani ke election kebon tungit sengap ya kamat rekampat ke jongpi Kubleshibun ngangade abna pariat ba
ngawan ne khmat ban batai khnian saj phangki e ki nongrem ki e ki kam ki jam ngi kwa ban wanra leng ba kan kan hun mathamai te ka Voice of the People Party ka pension nya bha kini ki atli kini ki kendon halor ka corruption free Meghalaya but ka strong and decisive leadership namal ba phinda pej bha menta hakiwe ki seng ki bla ju sensar kani state kani ka jinglong strong and decisive kani ban rai ban ai be hak dak long ndei tu machule khlam da perkhan hande ka de ban don ki dei ban don bot lom hande ngem yu kata di ka problem ka ba mi simi manusnam man ka sansnam te kata ka di ka way bad hagajo ka poru ngi kwa bha ban pen imbyang ya kata ka corruption free Meghalaya nginget ba ka clean politics ka di ka way ka kinti ka banyalam ya kani ka jelas ka way pa ka benta namar ba ki leader jongi ki di kibreu ki bala walk the talk mo ong pareng ki bala ya lingba kani ka clean politics mdi tang mi syukran tang sisen sansem bon ki kibreu ngatrai ki lai ihi ye kibreu ki bawan sa VPP ki balong komno but ki leader jongi ki balong komno mdi tang basumi dang menta haka clean politics menta to baro ki seng ki kren clean politics mala de itu ipor handrai kabasosi kadai bangi i ya kam jongki kabamenchua te halor ke education kawai kaba kongsan e kabangi pej bhamenta kadai bakini ki government school jongi ngi don kam ban penkio ngasngap katu ka ni ngot menta ke kren sikren makim kwa ara ban kren shai sepang kata kumno bangin penkiu ya ki government school ki kren ba to ngi di ban seng sa kumni sengum tai tamahaji sisa ka funding sigi government school ka di ban khambun namar ki babun e ki breu kim sa tang halem khra ki babun do ki breu ki di palat ya ka constituency jonga ki ba bun do ki breu ki hap penon kam ki school ki ba bami hap su kat kum ka jog kat kum kani ka por ka bamenta te ka funding sa ki school sarkar ka di ka way ka bangin penkiu kata di ka way ka bangila pen nama kum makalong menta kanang duna palan tingi haban penkiu susu banya hab bat kani ka por menta krang ki breu jungi ru kila banyo ka education ka bay hab ba ka babha wat laki de ki school sarkaru ngimde su ban supen songnya ba di tang ki private school ki bala ban mi ki khana ba start government school ki don hok ban kiuru kum sa Delhi kum sa Madras wiwi jaka Kerala te haju porung ikwa ban telakam yakini ki bad practices jong ki private school kata kadi ka way babun bagi kini ki bai krementan kim krene kata nama kim kwa yakitu ki private school owner lani kitu ki try jong ki private school bakin ngosi let's say tangba ki don ki bad practices ki ba mi ki don ki jingle tam jong ki private schools ru ki bangingi haban telakam ka Meghalaya School Education Act kami hu 81 hadu menta padon re kita ki batikna ki kendon sepang ki private schools ki bon ki private school ki sem pisa naka sarkar tamba ki fees pada ki bahe ki ai te kita ki bangi haban penbaj tingilong strong decisive ya kata te hoj hagojo ko poru ngi kwa ban penmi susu ki government college ngale ran ban ong baka state aka state capital Shillong kampat don ka government college jong lajong te kita ki state university ki kele te ki danglong ki jing po sini ku barang jengai ba namar tang ka state college jong impat don te kata di ka way ka funding ngin pelaj sakata ka jing thong jungi ban penmi ya ka state college but ki state district college su ba phe dengan poi ka health kawai ka bangi si ko ba po VPP ru apreng jungi ngi si ekran ngi si ong ba hato ngi nut na mali pha sumar civil hospital bun ba ki party ken ong ba ngi de ban pen ke ya ka civil hospital UHC PHC tambah hato ki kertong ki MLA ki nut na pha li sumar civil hospital lani ha PHC UHC ba phe kenum nut ngi kwa ban pen bhai ka civil hospital ba baro nangi la ban lej hang te nginum don ka jing tieng nginum don kata ka jing sngo artatin nginum don ka man mi sabar sa Velor sa Bombay sa Delhi Hyderabad terter
kata kali kawai ingi bu lepa kita kitong ta ladang nging 4 la ban ne kita te kam da jimut mut ngim sanya ka kam jong lojong kum kinong mikman te kawai ka benta manifesto jungi lo kare kata te hoj ha gaju ko por i baki government hospital kidang duna palan ha ka service jungki ha ka kom sumar jungki ki patient teng kilong klamakor katangi kwa ban penben bad ha gaju por ngi kwa ban pensuk iki doktor iki nurse ru ya ka kam baki trai nama kadi ka bakhyab ha te ha baro arliang ngi ha ban penben nama ngilai asngo babun ha ki breu ki ujor ya kini ki problem ki bah khamat jungki aku juga por ngi haban regulate ku mangong biang ngi hab regulate iki bad practices ki rukom trikam ki basniu jungki private hospital ru baki private players namar bakataru mjudan bakran ki kwa bansu long kala long klam kor kine long sulong batap et miau ban ma namar bakim kwa ban pensosi ya ki private players ngi pada ngi iba bunsen ki yo jingmentoy palat ki private players dan nama kita ngi haban regulate ngi haban wala ling baki an ya kita ki jing le te la kam mi ka jing le he jungki le ni ka jing sim kabu jungki ngan na poi ka agriculture kadi ka way na ki kor jong ka ni ka Meghalaya ka ban penmi ya ka revenue ro haji sisa dinginang ban petri kam bahai ka ki regulated markets ki dunatan ki brio jungi bapli ki haban sulit mare ki di nongrap ki habli mare sa sayo ban ide umar mdan manumnu ba pensuk ya ka lintiyad ba ka rukom dir rukom thiet jungki tingi na ka VPP ngi kwa ban le kata ngi kwa ban penbet ya kata nama ngilai i khamtam ha ki constituency balong rural ba kabun bha ka jingsim kabu ya kini ki nongrap te kata ka di ka we ngi kwa ban yang lem ba ki nongrap jungi te ya ka organic ru hoj nilai tai ni sto ka organic ka di ka way ka ba kongsan ba ni hab hi ban penmi ya ki mar ba mar di khlam ka dawai ta ma ka juk por ni sto bangi don kam hi haki ki don ki khap ki bangi don kam ki don kinti bangi don kam ban pen don kam mi ki dawai ru te ya ka tar ni hab ban ngemla ban su khang bet senden ni hab ban su thu kum no ban pelan pen long khao kawai bagi kuat ban le ka ba ya ka jingbam yaki masih kini jingri bagi tung bagi penhe apa jala jong ni dunatan ki fodder factory ki jingbam yaki te kata ka de kawai ka baro kila kular tama kani ka de ka ngi hable menta ka de ka kongsan ba nama ngila sa te kani ka jing penri merat bangila bandes ki wi ki ri tang nama bangi mla ban mi ujing bam jong la jong kata di kendiat halong ke agriculture ngi kwa ban collectivize ban lum yutu product jong ki priyo jongi kram mingila ban de kan kham sok la daw kham bun umar menta ki nongrap jong ki mi tantang kendiat ki mar ngi haban lum itu ban mingin de sisen de mlong ko ban long menta bo we nongrap utung san riu new pratli jan menta ngi hab lum itu ki mar butung bat ban de kram ba ka profit ka productivity ru kan kieu kibun bahaki ke tama ngakwa ru ban kren phang ka sor shalong menta kala khapnya palat ngi tip ka tangi i ka tangi complain man ka si ka traffic kala de ka wi ka problem ka bakrau ba menta bagi i hang ne ta ka VPP ka perkhat ba ngi don kam ki satellite towns ngi don kam pen stat no ban pen mi ka snong station new shalong salat kor sa banyun ngi haban decongest ya ka Shillong jungi menta but ya kini ki satellite taw ni habban pinyesno lingba ka public transportation ka bayad bed man ka por ka badon ki timing bon bus stop ka bad bidor namar kani kumba kalong menta kani ka late kawan hasor Shillong ka kata than ya ka bek pisa jong baro tingingi iya kata ban ngi kwa ban penbet ya kata ka public transportation ka de gawe ka bakong san ya te kumangong ipi ka manifesto kam de ka basuk ban pen lingkon ki don ka tu ka nepat ki mat ki bangi la penrung hapo manifesto ki kam ki bangi kwa ban ne ki bah khamat jungi mata ka wei ka de ba ngatrai baro nangi hingi lai i ka tu ka jungi huri hura halor ka ni ka gambling act
ka arhajar apaway ya katungi ko ban repeal ya katu ka gambling act kata ka di ka bakaway ka rai jungi naman ngilai i hagi wiwi ki jakaru ba ka kata haru kata ta ka gambling ladam don ka regulation ka babha in fact ha Meghalaya ling num patla ban le what is state ki bla kham kraw haka perkhat perdan haka jingla ban pentelun ya ki kamru ki patla ban le te hang ne Meghalaya len dadang iwan ra kata kasino kum kitmu kini ki wei hang ta tekala don kajing ek ba kraw ba yu pai ba bun ba ki problem ki matsami ngi kwa ban investigate but prosecute ya kini ki corruption ki bala ki case corruption ki bana do menshwa ki ba ki allegation ki bala mi mo ki jing keno ki bala mi halor ke corruption kata ka kentup ya barok ki ba hapok kini spokesman mo ki bala se ki bala swaya kata ru lese ngi haban prosecute nama upai ba udah bencania bang nya ke sarkar umdek bandu jengkermen komenta ba ula sulong ula su umnget shu bakan wan kata jengkala ladang nginget syai ka strong decisive leadership ngi haban prosecute ya kini ki breu ki bala bam sab ki bala penken ye ka an ki bala le ki kambi an kata ka ka wei ka bangilai rai saka wei ru ka bangilai i ba ngidon kam sisa ban penmi ki employers ki bal palat ya ka sarkar ngi hab ban penmi ya kita ki ban employ kamud ka pher bani unong aikam employer kamud you pio health insurance pension pio maternity paternity leave kita baro tingidon kam ban penmi ki employers hang ni ha Meghalaya jungi ditang ka state government hi ka bade employer ka ba ai kita baro balai beki breu ki kwa be kam sarkar nama ki yo kita ki jingya data hang ni ru ngi haban sedang berperkan kumnu ban penmi ki company ki laban ki local company ru ki laban ki company jungi ki ban penmi ki mar ba mar di ter kumta hendai ngi haban sedang ban perkat ya kata ngi kwa ban penmi ki private players ki balai ki employers ki babha ki trekam ha kata di koi bakongsan ya bat shwa bangan syong ngakwa ban keren pada ka public sector kepada ka government ki kam sarkar bon bha ki samla jongi bapli ki persang ya ki kam sarkar tamakin poi se namar ba la bon than ki tu ki jing tuklar hang te MPSC HDSC te ki kinum yo lanu ru te ki kam ki jam namar ba ki don ki breu hang tu ki banum ai ka kam ka jam la da phim siu ka corruption kala khrau ba ngingin insulit ya ke MPSC bagi UPSC ngin outsource ya ke selection process banum dan ubreu wasang tu unpaj au nu pariat ngai thu au nu lingdo ngai thu ai kam yu ne bula ai kata em kani ka proses ka dibenlong online ka diben outsource ngin proses nama ubreu na Delhi benar u to pariat u to lingdo u to ubla u mukim te kita ki bingi haban sang mana te ngamla ban ngamkwa ban simsu ka por pingi la ban nang ekran susu ngi la ban nang pen ban discuss susu gini kikam te kublishibun ba avnir pariat minta pat nan IT ya kabinta sha ba napo ka PDF ka People's Democratic Front ba Eliezer Khan ban simti ye kani kabinta ka jongpi habide bakini kemat rekam kejong keseng kejongpi kublis buan ba kermen yuria belum moderator jong kenika program kenika no pais ngi momenta I vice principal jong Synod College kinong hikai baro bat ki audience bat ngai kublai ru yepi kinong mi kemat ni political parties beper ki badan lang kenika no pais ngi momenta te ngaru mandi student ni napo Synod College nadu usnam arjar nyau ngapas usnam arjar khat pat adin ketu ngidon hapo nihu marsendap dan nihu hau arjar khatsan hadin ke jingni jong kawai identification ba penduk bor ikirang bak snong ka jela ka ba ye jong yi basak kedi no ya ka ikhtiar jukirang bak snong ngi kum ki samlan hapo nihu ngemi ngidon saw san gun ngilek kendu yaki rio orang ba ngilik kindu kinomi kiman yang ngidon kam pandai ai ngatarai baro ang ni kitep haka porjong no
syak penduk jaga ikhtiar jong kirang bak senong mendon kam gini keren kata ngatrai pipitip kamba niwan hang ni ban keren ki nongrim ki jongi kum ki samla dan cingkit kali hadian ketuka isu ngiyo ban form ya ka PDF hakatu ko por kadang dai tang ka forum nyaki nam ta ka daw ba jong ka rib ka jat ban riu ka jongi ban penjo biang ka ikhtiar jong kirang bak senong Bagaimana pendu na ya village administration bill, bat menta, hoat ya kirang basnong lah dan penkup bor biang, tambah kadai tangki interim order, gidan kam bat penlong an ya village administration bill, kenang bangin lat nak jing sayu rat, bat kesensar ke kadar, kandai bet katkum kerti sensar kedustur jong kasih kara, banadu kulong kuma. Hakabapai ningkong ayak kamat jong parti, ngi kania kedeka jaka puli ngakwa ban keren soai ka puli ka puti haka jela ka jongi ke ai ban nakal yang ka parti ngi angnut ka bandingkong ngi kwa ban ajing kersan seki skul joki nong kendong ban kentio ja kerdan jongki kerdan maper bangi kwa kamtam mikin nong kendong kini kisingi pini iba ki kena ki lit skul tang ki kelas 3, kelas 4, kelas 5 lah pep not marbale bam la ban kersan ban giduna ki skol sorkar kimdon pisa ban wan sudu sosor ka bai skol ka barem nakata kada ngidon kam ban kentio jiki skol hakin nong kendong ngidon kam rum kentio om tangi ki skol ndrai ka yo ka kot kinong hikai ngap man perkhat kinong hikai ki jongi ki yo itulop ibaret ka kam ka bakhya snosen ai mat isen ai ban pet kinong hikai lakadeh ka lower primary, nakadeh ka upper primary, kinong hikai jungi kisah khnyat na barok kiliang. Hadu bandi ban hak tia asurok, bandawai ka hok ke jongki, ke e ka bakila trei, ke e ka umsap ka bakila penmi. Ngidan kam, ban pelia kam bon susu ki skol sorkar. Om tang ki skol bat ki college. Mentangi ngiem hakajuk ke jingkerduk kam. Ngidan kam, ban pelia ki vocational institutes. Ki ban ai jing yarap ban ai jing hikai ya ki samla ki jongi ha ki dong ki snong baper om tang po sor shalong gidan kam ban pli chapo selang gidan kam ban pli mo plang gidan kam ban pli ha keleng ki snong jong kejela ka bi ki jongi kania kan kentiu ki samla bat kini ki jat institute ngin a ngi kwa bandu ni ban ai jing hikai ki samla la kalong ha kamrep kamriang la kalong haruai ka siau kaput ketem ki kam nyelek kai kum kita ki bana ka parti jungi angnut ban wanra ni kwa ru ban yo ki community college ha ka jela ka jongi ni don kam bhai community college ha ki jela ki jongi kham tam ban yarap ki brio ki bawan na kalong yeng ka kham duna apa phai si ko ka khya ni don kam ya ka policy lani ki matrikam ban penbet penbiang kham tam ni nos ki doktor bat ki baterai hagi kam baper jong kot ka kya gidan kam ban kentio ki dispensary ban penbahaya ki ban penbiang ki dawai ki dasin gidan kam ban penkio ya jing siu tulap wat ki asa ki dei bat ki akan wadi ki dei ki baterai si tambah ki nong kendong wat hasar bah khapsaru gidan kam ban kentio ki marbalai lingba jong ki buan pak ki beriu ki yo jing yarap ki yo jing tep ha phai kot kya pinya kran du emachai askan dam dei ling baki asya ki pat ba jungi ki lompet ndel ki tep ye takadaw kini ki ngakran ni ki grassroot ki bakentio yangi mat yakri ucat pendri ku jongi gidan kam ban kentio kum ya kini ki jat beriu habang ipai hakakot ki kya ngipet aki dispensary ngakan mau si siang ngali sim dawai mulai 4 selam kadan dispensary po mulai nong pedeng nang mentau saw sam senam let sim dawai pliet itu jing tam plieu nomor siteng nomor bale beduna dawai ngi gidan kum kita ki dispensary gidan kamban uplift gidan kamban penbha ki dispensary ki PHC la dai kum ong tu kenal po penurus la wong kum do dan tedan kin ke PHC hospital dan tedan kin CHC doktor pat umdan nurse umdan dawai duna gidan kamban penbha ya ban cek ya ka sistem terekam jong hel ka feel na dong sedang tingin paj ka tourism kejela ka baiet ke jongi kedai kari kedut pakangap ngi pai ha borok ki benta ka tourism
haka state ke jongi ngapet iki samla ke jongi ban om kin rung haka business yang tourism kalong ke ke ba ba shitom han marbalai bangim don ne ka policy gidon kam ban wanra ya ka policy baknang ba ukarasan matai unamla ban yalam kai ki tur guide hapo megahal yang dong ipi 30% ki dei ki bana asam om ki khasi ki jongi marbalai ngitelat gimdon ya ka policy bat ki matrikam ki babyang gidon kam ban wanra de ki policy ki baper kenang ban wanra ya ka jing trikam ke babyang bat ke basai habarohot ki department jong ka sorka habapai sekerap karyang kumala keren di bak mana habapai sekerap karyang hot kila pas mentai ke organic policy kalian yang state government tambah kamdai ke besuk menah kini kisnam nado arhajar khatsau hado arhajar arpuwai hado arhajar arpu arjanwari ki padba nongrep ki syam jing e pha kham tham hakitu gitan ki bahap pendawai pendon kami dawai yuria ki syam jing e pha banrem makwaban ong pini ke por pemerintah badai ke jing terisi tom jong wei usam larang ba bana ke parti ke jongi uba ijen star kur kalang nadu marsen sya khang hau arhajar khatsau ha ujuhi unong yalam uba khang ya ke village administration bill bawanra ya ke bel banweng no ke itiarang ba senang di ujuhi unong yalam uba khang no yu uni udawai sabisari mapi de mano ngahapan keren ke jing sisa kinong rap ki ut kinong kendong udawai bade bantiet tang arspa laispa tingkasi paket hap bantiet di khatsan spa arhajar hap bantiet blak namar balai baka kendau kamlong ka don kami udawai ho ngidon kami ko organik tembang ngidon kami ke transition period man hikai kinong rap ki jongi kabaar ngidon kam bantau diki an ka agriculture ngidon kam bet ka policy nang ya keren kinong rap uput ujur kayau kahar kinong rap ki yap kisah kenyot nomor balik bigim dan ki an ki polisi ki babyang ngidon kam yang minimum selling price ke MSP hakinong kendong ya keren bahai kata nomor balik bakim yo sisin yu tujur laput mki kilayap ngi hasor ngim tep kata lech kinong kendong ya keren kinong rap pinso thu si sai ke jing e jong kinong rap isenai kisah kenyot hadok kata-kata tak kadang akan tu pi kisam lang ni dah pila ada pulia naik aptan yang kata kam sorkar mi syakmat le dikindu-kindu ki jajam kam tam hakaryang hakalan jong karap udan ki bahaya jong ar langut kilet pulia ya ka agriculture itenat ki wan sini kim kwa ban bat kulam ki siam nu mok khiu ka wat kilet cepok kalau kirap ngidon kampung kita kisam lah dia bapai mentangan ya habapai yok kam yok jam nakaliang ke jongi kom ke parti ngikwa ban wanra ban weng no ke MPSC weng no ke DSC wanra daka employment generation commission nomor balai mau bade ban weng ki kisuki palat kurkum trekam nado arhajar pralat kam arhajar arpuar dang dap tang kawai ke pos ngatip ya kajing sisa namar ngadon hapo DSC let me personal ya keren bingi bun kam dai tang keni ka kam bingi hapan pet nyi hap pet iki ru kicat kam lada jika employment department hapan tuklar hapan pet lang iki kicat kam te dei hok kin ngin sakut overage ki samla ki jongi pi kum kidi ki ai ngidon kam ban wanra hak jela ka jongi ngidon ni kata ka thong banwanra ke jingkala kumboong iba mana bahap hapo DSC MPSC kalong ke ik sitom ki kena bikin yo nomor balai kidan ki thong ke pisah ti lesi hakipor mencua kalak panja hakapor ke bangang dan hang tai dan tu ide chairman di baburam i kong isawanda lalu badai IAS i mentai la di director jongka CNRD nyadon hantu ngipet isenai nomor kasuki pelat kerkom trekam bat kawai kepala ban weng ya ke jing e jing samna yo kam yo jam kanong fair kan onga do away no e personal interview ladang ila ben do away personal interview nganget
Bakajing tung jam kalong transparent. Namar haka thoa kinam la ban manipulate. Haka personal interview very easy ban manipulate. Gidan kam ban le ya kata. Habangi pais kinong belas ngi. Buan bahas ni ki keren bet tang ki bahe bahan bat kinong rap. Kinong belas ngi le isen ai bahan. Gidan kam ban wanra ki ski project na kamanta jongki. Ban yarap yaki haka kia kason haka pang kistom kenang bamakiru kinam sayurat bat kinam syanyan. Tika bentar bak hadu ngan keren haka baidai bak administrative. Kanam Islam syua stang kendiat te ningkong gidan kam ban pit kubor ya ki autonomous district council bat ban wanra yaki an bat itu ada kesorkar hagi bentar itu ada kesorkar nak bentar ki board sensyar haki ilaka haki hima haki sinong kumba min barim gidan kam ban penyo ikajing itu ya khtian khasi ban penrung no akrenden ka bapra kani kedai kawai ka badan kamba na menta ka jela ka jongi bat menta ri ba kejat ban rio ka jongi gidan kam ban wanra rukom terikam ka bakhuat kum lugin rat dingkhang ya ka bamsap lingba ka e-governance ban pensuk yau patba nomor everything na kaya online bunsien hi umla ban lebut po bunsi ni ka khuat bat ka isuba bat ngidan kam ban penkut no ya kajing ya kajaput dakwa penbet thamai ya uput usam baro si kata ngapet ya kerani uput sam penbet tambah kajing ya yap kajing ya syo kajing ya dat kami man kublish bu and create ni pita and IT no ya mic kulish bu ni pi ba Eliezer Khan and IT no ka mic syai pastor pertu bain ai padi ka benta ka jong pi bade ba kamat rekam ka ba pi le bu lingba kani ka kron ka ba pi ai ka teng ka kam ba kermen ba penya je kani ka jingya tai markmat kani ka por kadon gwi ka jing roi pareng ba ong save the best for last but arthus nem ngal atre ye ka kam ka bangan keren lai kan taru ki bri ki ngap be but ka bakam so tanal le ba kim jukli jingkli kimi be dalawai ki jing seng tin rei hagni ko por ngakwa ban kerpat ye ka yeng borok ko bai ba smobha bu ka jingkli ka ba e yanga ngami khmat ye kata ka political group ka ba thamai kampat dei ka political party kadang dei tang ka kanhun ka bangi ong ka kam Meghalaya bat ngindon laingut ki kertong ki wan yeng na ki lightly ki constituency ki badan ha ka nong ba ka sor shlong tiswa bangan majpang ya ki nong ya ki issue ki bapher ten rei mentale le ha ni ka por election ngatrai ki pajba kin klumar baro ubakren persya sudai ka bamsap baro ubai ji ki nong trei nong bala baro ubai ji ki nong pang baro ubayayam lang bagi bayap baro ubalik senran ye ki kentei ki balik kha hinrei tangmar ya kha bre ulai mtip he kanuru di shwa bangan poisi kita ki isu ngakwa baniethu ye pi kakam kangej ya ka ngam simmi sega politics klem ke jingai ki political scientist kila ban disagree ban nga ban ya pher jimut ban nga bagi ong menta kam dei su juk ideology re em nga te nga dang ngej ban nga dang thang ye ki sharak siteng mit bangan tho hakaktien khasi ya ka manifesto jong ka kam bat ya ka ni ka vision document ka bangila asam mentala pratli ki banai ningkong nginget haka constitutional values kita ki nongrem tenrai jong ka constitution ki bang asosi ki don ki national party ki bam nget show kum ka BJP kim nget haka constitutional values
Hadin ba file ya ke nomination uwei na ki kertong jong ka kuwi constituency wong Delhi bi Modi sarkar, Meghalaya bi Modi sarkar. Kata kila apen ken ya ka wai ong iba Fabian ya ka federal structure jong ka constitution of India. Kabala define ha ka part 11 jong ka constitution. Artikel aspa saupusan hadu aspa nripulai. Ndai ka donru sa ka fiscal federalism. Ki ong ting ti dam sensyar ka ju ka parti ha Delhi myo pisah. Are artikel aspa nyo pusan la batai ti ka fiscal federalism. Balingin ti San Post nem ki regional party ki jongi Kim Shim Nod ban pen ya kata. Iba Manuel idang surung ke kongres. Ndai Iba Manuel ke kongres tu kalau pentami ti yang San Post nem. Hab sensyar ke kongres Delhi, but kaju ke BJP ru ke apply the same tactic ke ong ha Assam ru hab sensyar BJP ban suk bani penbaik pot. Kata se ke constitutional value ke bangi ngai. Ke kam ke ngai ha ke strong federalism. But ngin yakun dadai bangin ha pong satang ke banian ru ngin pong. Ban penyo ya kata ke sensyar ke bangi bathi dalade. Ke baar ke jinget ke jongi. Nginget ha ke participatory democracy. Ngi sim bentalang kentai senrang. Ki temen ki samla. Ngi sim bentalang. Ke bang ke jinget ke nongrem tenrai jongi ki khasiru ke kata. Bat ke balai ke kam ke nget. Ba ke sensyar pat ba kam dei tang jong ke wei ke long yeng. Kam dei tang jong siken hun ki briu ki bahek spa. Bat ke dei ke jingmi ke jongiru ke long bangin pen khim biang ya ke ni ke jela ke jongi bat ngin kni bat ngin kam genti biang. Ya ke sensyar pat ba na ke kti jong ki katu kat ni ngut ki bahaga ni ke sanpo tili ki snem ki la thau tang ye wei dolen nong baki ye shong tang paramaki ki ya bam ye ke ni ke spa tang paramaki kat ba ye kata ke dolen nong la ker ta wer da ke jing dup da ke jing pang mentale le da ke jing ye di drugs da ke jing ye tu bat da ke jing ye luti bat pihak ban nget janga lada ka kam ko ong ban ye khun persya ya ka bam sab pihak ban met bat pihak ban priang ina namar ka por balong chief minister Dr. Mukul Sangma ngi wanra mangihi ki nong song snong ngi lej wanra ye ki amendment halor ka lok ayukta bill ka ba ka sarkar Meghalaya ka la pas ka snem ar tang ba ka bomdan benyan henrei ngi lej wanra ban ngani thu ipi nga sosi nganum jer kerteng ang ni habang ilay ekren ya hakata ko pori ki MLA ki badan chaka opposition ki ong la si ban ye kun persya ay ka bamsam habang ira ati ka bill ya ka lok yok ta bill amendment bill man batre ndai manu ndala khot ya ka dorbar ying dorbar thawang manu balik ra plakat hapo ying dorbar thawang ikong Agnes ikong Angela uba ju bat uba Augusta jirwa jong ka KSU ba ka FKGGP bahkan selongkam ka Meghalaya lok ayukta bat sobha ye penan kam ye kanikaan nang ta tungin ye kren ye ka khendo ka siap ngi na kaliang ka kam ngi la kren sai ba ngin pen klan biang ya ka land transfer regulation namar kani kamdan banyak su nang tangin habru ban perkhat ban wanra ya ka land sailing act ban buput ba uwei ubriu umla ban tiet ya ka selong bro ko we namar ki donte menta ki bahe spa ki ban ye sela ki ban ye selok bat ki nong khayi ha Delhi ya Bombay ki la ban tiet bro ko we ka selong kumba ka ja menta se new selong township mudur mupi lada ki IS officer ki bakamai da ki lak sibnai ki yo ban thiet jaka shi tingka shi square feet
Manga mapi ki belam step bam mit rungila ban tit kendo la dang yo shitingka shi square feet. Ni hab ban scrub ya kene. Ni hab ban pinbet ya kene. Namar balai halor ka nongrim bah nyopun riu na ka shispa ki try snong jong kene ke jela. Kila im klem ka kendo. Ngilai perkat na kaliang ka kamru. Kat kendai spa nyop sao kalau dan ke land reforms. Ngi terwa bekendan sega second land reforms commission. Ban pej yang ban pej penbha ya ke ke bai ma tukin rembai ilale. Bat kan kentup ru ya ke cadastral survey. Kaban kentup ya ki border areas ki jongi. Kilabun hang ni ki dan kat santeli ki issue ki bangi wanra. Bat der pikwa kopi ngilation license ki lalut. Tingilak lu ban ai online. Nrei judge bangi day ki kertong ki ban mi khmat ya ki urban constituency ngin hab lu ban yekren ya ka urban governance. Ka Shillong ladang ngim pin ki im ya ki civic urban governance. Ki ban ye simbenta de ki nong song snong baro klet ke municipal klet ke. Nrei ngin hab wan ra ya ka robust ka sensyar snong ha ka nongba ka jongi ka baklan kaba yo ye ki fund ki bobyang bat ka badan ya ka transparency bat ya ka accountability bat shwa bangan song ngan shu tu ipi shen ngin saplat ya ka manifesto ndai ngan tu ipi ngiladan lupa ki an ro lani kita ki bill ki bangin le hapo shispa sngi ladangi syajid kum ki MLA. Kabeningkong ngilapen kre ya ka make clear right to health and affordable access to healthcare bill. Kabaan make clear right to grievance redress accountability and transparency bill. Nang ta ka balai Ketua Banglaong meneh banbu jing terwa bakandan ke second Mekhalia Reforms Commission. Nang ta ke besau ngia keren ngia la ngia tai ya ke reservation policy. Bat ngi na kaliang ke kam ngi lapan kre lupa ya ke ni ke wei bangin terwa ke Mekhalia Affirmative Action Committee. Bat na ke benta ki nong tre nong bela ki batre ki kam ki baper Ngilapan kre bangin push ya ka welfare board nakabenta ki Mekhalia domestic workers welfare board Mekhalia gig workers private transport workers welfare board but private school teachers welfare board kita kilong katu kani ki bangila dan lupa ki kti ki jongi but nginum le marwei kanongrim ke jongi kanong bakandan ka pre-legislative consultation. Man ki snong, man ki jaka, haki school, haki college, haki university, ngin ra ya kini ki bill ki jongi, ki bangi ngilapun kre, bangin le hapo shispa sngi onda ngilalong kita ki nong mikmat jong gitu ki constituency. But khaddo, Mene ki keren ye ki nong rep, so snei mai ki nong rep. Henry ngiru ngila pen kre mentai ke bill. Ke minimum support price bill. Kataru nginya tai mdei bat ki nong Shillong. Ngin lek keleng ki snong ki badan ki badang don ki nong rep. Bat khaddu kakam ye ki kertong. Kalabu ye kita ki ethical commitment. Ki jingkulan. Kabaningkong ka office jong MLA kadiban hap hapo ka Right to Information Act. Kabalar baka office ka jong MLA kadiban kedup kadiban kentup ya baro. Kamdaiban pet siliang kamdaiban sya siliang. Mangi dadangi job ngin sim tulop hakador jong ke minimum wage
bayo ki nong tre nong bala tat hadu kata kapor baga sorkar kala priang ya ki welfare board jong ki nong tre nong bala ki bangala kedo mene kabagan top ki banyak rapido ki ba traying briu ki ba tray haki chemistry bat kumta teter ngin sim ya ketulop baki yo maki tat hadu bandala ban form ban constitute ya ki welfare board na kabenta jongki kabasau manga bat ka ying ka jonga ngin pa sumar hagi hospital sarkar ladangi pang bat ka bakhaddo dalaileiru ngin pendan kam ya kekali light sound. But ngin Nation Assembly ngin syong daga boss ngin syong daga taksi. Kata kadai ke ethical commitment ke bangi ngi wanra wat ngi bu hakmat ki pajba. Sobha wat klumar jimut ngakerpat ye phi gamtam ki khna samla pule. Menta baro ti kini kren be jingkela Renga kwa apa pinlek ban keli nu tu kandidat ko ba ko kong da ka kentin jingkela pimot ayu. Ndai da pi keli nga ngaong ngan kren sepang ka jingkela ka basisa. Bat ka ei kata ka jingkela ka basisa inuk sai beret. Baki brio da ki wan pai na ka jingbela ladon ka bam halor kami. Ka ei ka jingkela ka basisa kalau mentala dengan pang nganum ting ngatip tikna bangan lek civil hospital biang tangki doktor ndai biang buat X-ray biang buat MRI biang buat CT scan biang buat ki dawai bat ngin pushru hakaliang ke healthcare ya kita ki essential medicine kiba larapi pang pidai ban yo kita kiba dan lupa nantangin push ba ka Bible la ka deban kiu ka Mikhalia ka ai tang lai spa prapu wai tingka sisni ya ki unskilled laborer ka Sikim ka ai sanspa tingka hakirala ka ai nyospa adu siaja tingka gat ngilada bleru ya ka solve baka wai ka longying ha shalom bakan im tang bakan suim ka deban kamai omduna ya ka arpo hajar tingkah sibnai. Tangwan suim. Tenrei menta kidan ki beriu ki bala atrai suppose na maka kamru. Kiyo tulap tengah pedang mendriu hajar ban nyo hajar. Ngenyele kumno kan kita. Teh bengi keren ke ekonomi kidan hang ni kinong ikai kin sebenram. Dan arteli ki benta ki ba ka kam ke keren. Ke economic rights buat ke economic growth. Ke economic production. Ki rights kita ki right. Economic production ngin saya keren, ngin saya tai namar ngin haban perkhatru bangi dan tangkawai ke planet, tangkawai ke ri, tang ki cloud ki petap jungi ngimla ban penjot do menta. Te tang di ini kentin ngan syongno bat sasisien ngakarpat sngoba keli ki jingkeli kamtam yang keli dagi bae kublai sibon. Kublai sibon Pastor Kesoy pertu kublai sibon ru ya baro hoi kapor kalayat bat baro nganget kindiat ngala bani i ke durkmat ke jongpi ba pila sedang menlong boring henrei nganget kanlong pat kai ka ba kanlong ka jingmen toy na kabanta jongpi ki pajba namar pilayo ban record eki lingbak sentur ka jongki tang daga jingtho ka ba bunsien ngi i ngan kren ne ka jing sha ba ki manifesto ki kot no tang hau bnai leber hadian bala dab ka election ndreng ta ju pentri kam ya ka ndre wala ngi lej aki yeng jong kita ki MLA ki bangi jetru pinum yo issue ka manifesto ndi pin stang ban yu i tang di ki letterhead ki ban poi pat sekiwe ki benta hakano kor kom kata boro i pi tep tementa shua ya ka ba ki pajba kin shem ya ka benta ban bo ya ka jingkeli shapi ki bala pensngo ya la ki matrekam ki jongpi ka jingkeli ka ba ningkong ka banga kwa ban bo kalong siki lightly ki seng ki bala judan benta ka ban tawi ki sarkar kata kalong ka seng congress ka UDP ka HSPDP
balai kimat rekam ki jongpi phim jula ban pen urlong wala bunsien pila judon pat ak sorkar henrei ki sakut tang hapo ka jingtho balai kimat rekam ki jongpi nganget ba manual idang surung sika kongres henrei irung daga nongrim nganget pirung daga nongrim bat ka kongres kala don ha ka bor la bun snem nilayo bun ki chief minister ling ba ka seng ka jongpi re balai kini kimat rekam ki sakut tang hapo kami lani tang hapo kajingkular badla dengi pais ki election ki pementa ngi ba kemdon kano ka bakin pla lani bakin pensngoi ka jing yo i jingai ki jongki ya ka jela ne ka ri henrei ki don wei tang ka jing ya kan tho markeliang kulo sibun ba ja ba pin ong ba ki matri kam kim long te yang ai simet thalai kini ki san post nem pemong iba mentan ro ba ka sipun thame Hakanika forum jingi matasi tharangi mio ban kran khasi. First and foremost ngi diman kan mawe kata. Number 2 ki hospitals kum gani grims kum gani hu ke ikeru. Ki don hi ke ki kan don ba wat ka congress kawan ra. Ka scheme ka ba best tam perthai ber ko bai ka blayo accolades ba blayo award ki ba bon. Man syu ong no. Ka scheme sis pas ngi ki nong kendong. Kedai scheme ke bawah nak kongres hi, te mende maung bangus ban kop ne ban kumno tu. At least kidan ki balesi ha ki por pemencuah, ki bak kongres kelawan ra. Ngemde ban syuklet no ikitan ne ban syukan tho, iki ban de ban kan tho. Kabar ngaru nga agree ban nga accept hi, bawat dak kongres tu. La lai pun rius nam nak san pus nam ka kongres kala don ketilang bat kiwe mende ba kasen chat ka kongres marwai kindan bihi ba ki jimpakla kindan bihi ki jingyat let's say kim dasani than ka jing mo jipkan let's say kinong mi khmat hakitu ki por komon chu ong noi fi wat ka education sector meneng nang yakran ka jing play school ka bala long si bapala Teng ye MLA ki yang election siani satai. Hapo baki yang election ki ong beladang along MLA en wana school. Ikan toj ibadan tang san phu yang lo layo school. Kidan pat ki judge nong ki ba South Santli school bam I kompshu. Ti kita jim pakla kidan behi. Kila don menchwa balese nang ni syakman. Lada ki wan ki khna ki ba kham sani ki jum jim pakhan. Kan jing pha kan nang iyo bangin siapet tang sedien lu kam don jing mentoy athangnya syakmat ungi nap epet te ban kan tho klumaru ngam dei ngam kwa padle sing di ban suthu kan ba at least ka politics hapo Meghalaya ka de menang bah pat ki brio ki bala kham start ki brio ki bala kham nang pat ki brio ki bala kham sani ki jum berkhat ki di ban syakmat tangat tai balan da pidon ye ban Eka jubab lingba ke jongpi nak seng jongpi ke bala judon nak sorkar. Ka sin ke bangiyo ban lam ni sorkar ke kan dai spak dai kupra kum bangalamat phang mene bun nakimat ki bangila kdo ka manifesto hak tu kopor ngila persang ban urlong dai namar bangim yo lakam sensar bapura kala Sya penklem no sorkar bat bun na penenggi mat ki basa klem la sya ban penurlong. Tekadau ba kelong ba haka demokrasi ke bagi praktis hari India unombar udi badan kambha bala dengim yo ban sensar pura puri tang da kawe kaseng kalong ka bae bapin syukuno kentho dokum tai ba ki manifesto ki kut tang hubnai leber. Bagi manifesto bakin kut bakin urlong syak bapura don kam ban ai yang anu kaseng lai pu armut ki MLA ban thau ke sorkar ban hadin kata pisala ban kentho Bapan bor rapi Hawaii bat ka jimama ban penep ki kam ki basa ya ba ka parti ku judon menta hagi bubun sorkar Kaniru kadi jingkri ke bapi pikeli ke bangaju keli lede. Kai ke daw. Kapadi je PDP do kat mentaru kampat hun. Wat mengilayo election ke state. Ke daw ke long ba
Ni klem yo kat kum gijing angnut. Kum kanagalan ba kamizoram giyo. Bat ka banga jukali banga jukerma banga phaidien. Da ka baburom kiti gilong shwa ki man shwa ki jongi ki no senchar. Nga purhat bat nga klijing kling ong kini ki minister kini ki no senchar ki jongi kila ki study tour. Shei babur ki foreign countries. Wat apo India ki lai. Balai ki wan chagari jong ki mala aman pen orlong ye ni jong lu ki jongi. Ka jingi ki jonga kalong. Ka daw jong jong pat jong sarkar. Naka dus na mi fuar yo tang ko wek sarkar. Epi Chelsea but nado nyo pupra ka just speak yo makhat sangod but nang tu sarkar ki long ki bapat pat ki bapra. Hadu kat kini kisi bamenta. Kai ka daw. Ka daw kalong. Ka jing bam don jong anti defection law. Kawan ra jing pat yung sarkar. Kai ka daw skoi pat ka ba. Ka jing bam yai ne mangi haban keno deledi. Kai just speak kam yai ne ki ba mi khmat labun ki yai ne haru kan mantangan ong pi ngi aru ki malia kini klami. Ka jing bam yai ne ngamong tang just speak pi. Lapi pat ya bro ki party ngi yai ne. Ba de nomor ta daw ka kongres ka blayo senchar khambon. Ba ka jing kalong ka jing pangnot. Wai ki baile gelsi ki pangnot man mga bakam hagi pori le hesi kanang long tang khulung khnarit khulung khna banang tang kisan rusnem abang aphailin sigiti ki por ngai ba jala kanang nyupar ho yok nyuar kayo e jala ngampat i baslam than ne habang ipe ya ka development ngipe ya ka jingbit ki jingbiang jong jala ngipe haburo kiliang pipe kilinti sengkien pipe ki surok pipe ki jingkhoi kumalakren ni pipe kerep keriang kumakini kilakren hanglu ke bit kebiang ni habang keno LD ka daw kolong ba ka jingpat ka jingpra bat ngimyo sarkar ka baskem khamtam nga keno ikibriu jingi kiblong kikhazi jentia Tomenta ngan pai bat chiki pai ba nganget umaik long baredi bat mano na preng jongpi ki badon ye ka jingkeli ban bu ye kini kiriu pau khmat na kini ki sengsan perthai per hadien bat play osngo ye ki mat rekam ki bakila pen sngo shapi ab kong shumu mic mo ngali osngau mene baro khwat kong shupeni thu ile de ho ngade I aketeng jeng abi ulin perdu ngalong ro ka wei ka presiden nong yalam kinong di madan te haba mene pi ngayos ngawi ka jingkren jong pi bala penmi lut nadu ki skim bat hakapor lockdown dan ba penmi manu menuru ka jingjenjar ki pai ba kabanung kong kata ka skim ka ba pi uba penmi na umudi ban ong ar hajar chispa ka wei ka long yeng ki ba duk ki ba jenjar ka tu ka por lockdown Henry lali pendap ku tu ki phom dak ki katnus pangut mdan bayo manu menuru em ya ka tu ka ar hajar chispa chiyeng tenang tu pada ka ba ar pat kibun ki bam dan kat rishon Henry da ya perkhat ya kinong di madan lei ngiladep ya keren hero ban ngiladep pendap ki phom hadu stanspa keli ki phom hadu kan menta la lai snem pat dan bayo weiru tau kat rishon namar khamtam le ki babun ha ki baduk ki babala mesti bam damit klem dan tau kat rishon hadu kan mentaru tenang tu ka balai pat ngam itu kerteng ba iba ayong baka khamni aka sor silong hato pila saya keren em baka kakali kaya napo pedeng jongka kaya kaplis bajar bat ki bun ngut hiro ki accident bun sin ki accident apaka kali kaya namar balai kam khamni apaka kali kaya na surak te na pedeng nado mensyam pat jodan ki bayat kali menuru Henry baki wit ya ki baduk ka sarkar MDA ka penyai no da kali na po pedeng surak uba accident kita men ki khro ki bon banang banwit hilai yang ilai ngim jo penwit ya no ruyan kong yano pi kwa ban bu kani ka jingkeli nang bikin jubab yano pi bu kani ka jingkeli ngan bo jingkeli na mar iba iong bakawit ka sor shlong bat ngabo jingkeli ya iba ro ba iong ba kadon ka skim bayo umudi ula ya kata ka skim
kila ban batai hak takapor keng namar bangi ngi klem yo ate namar ngi lali le bat ka kardison rongi pendap yo ta ukhau bayo lai phau kilo hakadon ngan ong ba sulai sumba ban shem ye gni ke jubab abede kata ke scheme ka ba ikong yong mai klem yo bidang ke ka ba pila pen bena mene Kubla shibon kong ngatrai ngaru ngala persyang ban keren ba kibon ki ba klem yo ya ka jing ban toy jong ke scheme mdei tang fi kibon apo dong jong ngaru ki dan ki bala on kan yinga ki yong ba kumno kumta ki dan ki ba yo ki dan ki bam yo to ke rukom ban de yo ikni ke scheme kum ba ka thau ke government ki ba menta hang ne ke dei ba hablet support DC supply kitab de kin ai fi ration card tingam de tip bahas pang ke rukom penya ikni ke scheme nak liang ke government tingam de tip bahas sha namar ba ngahi ngaklem penrung yala de tu te tang ba kawai ngala banong ifi ngila recommend ba ban kam ai bor yau rang ba snong ban pentrei yakni ka kam na benta ki brejong ka snong khnam ba ki brejong ka snong la de ki stam kumno ru kin lai rang ba snong un pen le mu u kat bula bat ka video ki video kumta ban pen yo yaki kad jong ki breu hapo ka shibanai te kata ka dei ka plan jongi kada kata ka dei ka wai ka kindon hapo ka manifesto ka bangila pha ka center ba kin pen rung yakne kum ka wai ka important kendon namar ka food security kedai ke badan kam bahaya ki paj ba jongi thank you to mentapi ong le orang ba snong dei ngangala le yakren ba rong ba snong hadin nang tu ngala le podisi hadin na podisi pada ki ong ba nadu na sarkar 4 pelaj hiro ngala de biak kendo ya kata ngala keren ya kata tinggal klem yo sngo yo don mano bala banai jubab tangin ngin kong gini keren to mana mar kini mene kla pensngopat ikimat rekam kamtam bede kan ke election arjar arpulai namar pilayo sngo ke e ba pensngo nganget pinkeli iki jingkeli to pila pensngo ke jinge ke jongpi kata hakini ki por ki bladap den rei ke bamenta pak ngidi ban pej ya ke balasai wah tinggi nganget ki para samla ki badan nang nie ki samla puli yang ki rirang ba hang nie ki papau kmat nak nie ka nong ba shlong ke jongi bakani ke de ke sien ngatai hapo ke jingim ke jonga de ke sien ke baningkong bangan i bang yo ban ya kendo mar kmat bakini ki nong mi kmat na po jongi ni ki seng san perteng nganget bapinya bo i ki jingkli ki jongpi ban ngilayo sngo bon ki mat ki ba ki pen sngo nganget ki de bandon ki don ki belaong mengi kloi ban jubab ki jingkli ki ba e la da phibo ru kong ba long dian to ngien IT sei kong Patricia Mukem I belong I editor jong the Shillong Times excuse me should tang away kong kat ke jing su thu jonga ration card day is based on the census arajar khat way la da fikwa man pen correct ikatung thainga ke census menta kan sami wa thamai let's see hakani ke census menta fi participate ha pat kan sa urlong hi kata Kublai Shibun ka Synod College taga bentakan ni kalat ke bangyo banyak keren bat kini ki riu kmat jong ki parti baper ke bas ngusi ke long bom dan tang iwe ru ilong kemi kani ke panel kani ke ke pengisi ong ka panel nak kata kadau ngi klem yo sngo ke jing keren khendiat ru syapang ke jing jong ki long kemi san pun riu naka shispa kilong kemi ha kani ka jela kilong anemic ki dei ki baduna snam ka jing bun ki bayap ha ka por ba kha khun ka maternal mortality rate ka jing bun ki khulung ki bayap tang shudep kha le ni ha po ka lai snem karta infant mortality mdon bakren ai ru em shua kren generic shapang kata ka health care ladangim ya bu jing mut ladangim don ka focus halor kani halor ki benta nak kata daw ngi ong don kam ka gender budgeting nobody spoke about gender budgeting ladang issue bu ka pisah ka health department ngi klem perkhat bakat tu kan lej nak benta ka jing suma sukheri ki long kemi bagi khelung bat ka babun kan lej
lene ka bakatuk ane kan let shaki general public kamut nginum la ban address ya kini ki issues kane ka jing long bam don ha kamet ka bakot bakia jong gi kemi ka long ba ngim yo shu ka bam ka bate tingi dei ban perkhat em nakadaw ayu ba ka long kumta nrai ngi klem ka agricultural policy ru ngim don AA kum kata ngakwa ban kili kini hang ne khamtam ite iba na ka PDF ngam tip kat nongut na PP poi shnong kendong ngate ngapoi ba shnong kendong but how news nem tang utu tenrai strawberry ru klem yo bon ki shnong hamau kendro kidi ki shnong ki bopen mi strawberry tikila do nong em kitu ki nong rep mentau snem kitu ki ba yo ban thiet ki thiet online ki thu kitu ki nong rep ba ki thiet online yo tau tenrai ula rem lupa tende syo sakat nu nrei kata mdon mshmi osngo mano ruban kren te ngasngongo e pastor ba kren spang cadastral survey but ka landlessness ka jingbam don jaka syo ki babon na ki traishnong jongi na ya kren syo ki bana balile sakawai pade ka long ba mdon ba kren syapang ka non implementation of building rules kane ka bental asu IT ke district council ka don expertise ayu ke district council ban ai permission ni ki brio bikin tau yeng mental asu tau kat sebamon kat bamon la asu poi hadu hasurok baru te na kata kadang yo i kane ka jing deng kali ke baman kasngi nang tam don bakren sepang ka statistics don ba ai percentages kabatlot ka department ha ka state jongi ka dai ka Department of Economics and Statistics dan statistics ay RUM kababon ka statistics kawan na bar kawan na ka Niti Ayog kawan na ki babon ki way pat ki institutions lakran syapang kita ki the improving the service of teachers ban penbahaya kayo kakot jongi nong hikay what about the students kabalong kabas ngo si bah man hakani sa Giant Hills nga poy nga kren yu khnao ba si po khat we snem uong ula hap mi no na school na marba ki kimigi pa uong la adam no kali school na marba lay u hap up masi nyoteli kimla aban afford ban bu de ki brew ki hap pen pep school no ki khun na jong bat ki bon ba kum kita sa po Giant Hills sa East Khasi Hills sa West Khasi Hills nang ta ka UDP nga ngap bi baalan nga asngap ha na marpila adon benta bat ki babon ki sarkar mo ka UDP te balai ha kani ka sansnam ka bala adep pim don tangga common minang bat ka sarkar khnang ba pinumyo menta ban kano ba o dai nakadaw ba ka dai ka coalition government ka sarkar trailang nakatakadaw mla ale ai mo nang ta san post nem ngila adam man ha kani nga poi syapo nong jrong nga yak kendo bat ki nong rep kidang dep ban ayu ban sayus ing balai kenya ngani ka state ngimla ban don processing unit ban shnai ka ginger oil kabarem ha kani ibilor ibadat kat ni ki bapoy na po Kerala syong dor lais pa tengka balai ha kani ka jela jongi ngimla ban ai kani hadu menta ka value addition ya ki marrep kaduna palat ha kani ka jela na mar ngim ket khia ki babon kini ki MLA kim ju poi shote nong kendong kim yo sngo sho e ka jing shon jong ki nong kendong nang tas pikren spanga law and order ka jing breakdown ka law and order ha kani ka sarkar ka pamenta ka long bon sien ba but home minister uday naka party jong pi ti kumno pin ong halor kata mdon ru bakren spang ka illegal coal mining ani ka jing ti hadu ba POE hi ka high court hadu ka no kala berngem bersit iki officer ba kumno pimla ban yo i baki don gini gi cook units pimat la ne kumno ne home minister uday na ka UDP tingin ong kumno ken teng sngo phla ba pi ya ka BJP nga ko aban ya ka BJP nga kwa ban kili balay pia long silent on all these scams. You are part of the government also. And then there was no intervention. And why do you have to make smart cities part of religion? Why do you bring religion even in creating smart cities? Ya kani ka Jal Jivan Mission lilay na ya kren ani may sipo nung kandong mdoni ay ruem te.
Syubu tu upaip hang tu don bampoi upaip ka na ai ban yo rum tip ka ne lele ka dai ka scam ka ba he ba ka sarkar ka ba wan nang ni shakmat la dam dai shu ka MDA kala dai ban pej ba ya ka scam ha ka ni don boong bangi dai ban exploit one of the parties said bangi dai ban exploit ya uta u siap u kondo bangila bandi bangila bandi sha Mizoram ngate ngasngo bangi kadai banlong regulated pi kani ka quarrying and mining lamda kum tate kani ka jela kan salong kum balong ngiyo sngo ka ega baja hapo terkim de ngatrai ngim ka baja ha Joshimat ka bashu pat pedang ka khando hiarlut ki yeng ki sem de ki hajar ngut ki breu kim don yeng shu shimit hatongia perkhat jengai ne em halor kini ngidai ka seismic zone number 5 and then tourism iwe iba ekren shpangka tourism ki babon ki klem kren ladangim pej bah kini ki jaka jongok kai jongi labun breu palat kin sayap no kin sathaj no ki breu banwan ladangim regulate ya ka tourism da ka tourism policy ka baklan tangkat ni khuble shibon mo khuble shibon kongpat to ba kermen ngan jubab sama ni nagat kapor kalengkot tan umio banya tu dan ni nagat TMC bede bagi kentei ni la don kapang ban ong ban set up ya ki maternal and child care centers in every block to provide efficient prenatal and postnatal services ni not kumkata nata bede but ki students ni labu katong ban bu ka direct benefit transfer ka basi hajar arspa shaman kilong yung long sembaduk na gamata ki baikot by slajong ki tapi yadai pada bat ka togotu jing supply siap mga klem kren kumta ngaong bangidon kata ka resource ka bangila ban biang hal di ngimdon kam ban thitna Mizoram lada ki mizo ke la ban thit siap na do nang ne ngi lele ngimdon kam ban thit na wai na syukur atau ban proof ba ngidon shibun ki resource ban support ya lade mau to nakta ya dei bakai gitu pang abi dei bak women empowerment ru ngidon bun ki plan to ko wei na kata ka basha kon tho ba ka dei ko wikat mo andre ne mar ha jinsu tu jungi ha ba pe chi kinong kondong kam tam ka wei na ka bakta bahaya ki kentei long kemi ka long bala pe ki kum kita ki nong abja non resource lek belau pa ka kemi shong haying kimla ban song sorong wan nang kendiat i jingmi ro ta kumong pareng at least ba inla ban song sorong bangadon ka jingyo ka basi hajar sibnai mo tang ban boss of the ka image kala yarap ki te bun ke jing sha ban ben ki long kemiru agi chnong mo per kalong bala shukenya ka kemi tangkum kata ka nom abja ka bom dan jimi eru te kata de ka thong habede bat ka illegal coal mining ngimbu ha ka manifesto andre ka ne ka de mat ka ba kluj pa ka bangi kawang ha ka campaign jungi dan re ka solution ka ong ba ngi ni ala hi ban pli biang ya ka mining tangba with well-regulated scientific procedure. But scientific procedure hak jing sutu jungi kamut tang scientific technology. Anda kan ka kata na du ka socio-cultural aspect. Bahkan scientific kamdei tang ka tukar kombanti. Anda hadu ka environment, hadu ka culture, ka affect nem, hadu ka equality. Nyimla aban implement scientific mining lada ka teknologi bentik kalong scientific kano it will not be scientific lada ka de tang ka benefit jong ka to kan ki crore pati that is not scientific that is not justifiable kata ka de thong ka scientific mining ka le balong equal don ka equity kam de balong ka business jong ka to anangot but ka nom kta ai culture ka nom kta ai ka mariang ka nom kta ai ka socio cultural aspect jong ki briefing ta apply pinang don ye ngan ai pat sya ngan pila
ya ke kebai Profesor Fabian di Pensyai. Syangan ba Kerman? Okey. Syangan ba Kerman. Arteli kimat kibai kong Patricia Iris kiba ketak bayanga. Oh. Kebeningkong gede ya ke representation of women. Tinrei ngan keren daga jing skem ba bat ka kam pi tikna ba ki kentei kinyo ya ke benta ke badai hok ke jongki namar komentar ngidan arngut ki candidate ki ba dei ki kentei ki ba khlan mdei tang bagi khlan mdei ki ladon bentaru haki kam ki jongki nganum keren su e ke ba ikong Patricia la keren ya ke health ya ke benta jong ke koi ke khia jong ki kentei mdei wat adu ke jing sha sho sha adat jongki kentei ru ke domestic violence arngut ki candidate kentei jungi ki dei ki ba laidon keti wat ban senran ru ya kita ki bangat hakata ka apot bat ban ya kunru da ka an bat ngatrai kong Patricia ru ie dan bentalang hakatu ko por ba ki ya kun ban wan ra ya ka women's commission ha ka state ke jongi ha ka jela ke jongi mentala palat khatsan snem ka baar ke illegal transportation jong coal mining ngi na kaliang ka kam ngi yeng na ka baskem artli ki mat ki bahakmat jong ni ga dokumen ke jongi kalong bangin ye kun na ka benta ka transparency ha governance and politics but to defeat corruption and criminalization of governance and politics kai bai kong Patricia ikren nga ka banglapun kre mene tamba san minute ngam yo por kadai ke jing sisa de pipe tang ya ka CAG report nadu ka snam arajar khat lai khat saw khat san kan riu khat nyo khat pra lai spa klur ngi do ya ka khajna nagadao bagadan under reporting under assessment but non realization of revenue but UCG nakapor u la ong ya ka sarkar ba kidai ban penbet ya ka mining and geology department kabadai tang maka ka department ka bala ban generate ya ka revenue ya ka state agatu ko por ndai was ka ba khamshir khailele ka dei hadin ba ka wan ka NGT ban ya ka gradhul mining ka banga bi kong Patricia ngi sign ya ka to ka citizens report on illegal coal mining Shia jar klur kapisa mtip senu ka poi kabadai bagi kadon ki illegal transportation of coal mines ladang ye kun ye ka corruption ngin ha pan ye kun ye ka coal mafia bat ngim dai ban ting ladang ngidang kren arte tin sngobha ngi wat ye kren ye ka corruption wat ye kren ye ka jingbam sab ti sakawai ka ba ngakwa ban benrap ye ka bai ong kong Patricia health issue statistics but ngani thu ye phi shi spa tli ki sngi jong ki beningkong la dang longkum MLA ba la dang longkum gi MLA haman ki constituency gi jongi ngin pen kre ya ka baseline survey halor ka koi ka khia halor ka jinglong jingman jong ki school but halor ka yo ka kot jong ki brio but hapo arbnai ngin ai ka report but ngin khot ye ka jingelang pai ba ngin ya tai halor kita ki jingshem halor ka survey gi jongi but ngin ya chakmat nang ta namar damdan ki data ngin suye kren hal air ka problem ka jongi menta kat ni ngi mi de ki lak samadan ban ye ki ILP ban ye ki unemployment ban ngim don ye ki data ngim tre iru ban tip namar ha ka por ba fibo ki data kman ngi la ja lenti tinga kerpat namar ka ni de ki jingelang ka babun ki kena samla sunguba ngin ya da ye ka judgment re tangbar ka lenti ti tang di ni kentien nga kwaban ba avner aila chonwa I kongpat ilabu jingkli kawai kedesh nakabenta PDF namar ba menteri badip kmi ikatnat agriculture de nakate hi keseng ban ai ke ba I kongpat ila pensngo bat kumjuru nakaliang gajong ga UDP na iba alantre dekhar tingin sangshon na pi ba Eliezer ta kublish bun kong ya ka jingkli gajong pi nakaburo mi pi ti nakaliang jong kat bangai songkai but I minister jongka agriculture but kumju de jong sport video affairs asit kili kumno ki scheme setai ki pat ba kumno ki ong yo
ti habai de bak strawberry ru ngakan mau si sin ngi songkai yang ngahap ban le cheti ngahap ban ai kini skim de strawberry ban le ban namanta ki nongrap nomor kiwan ban approach sayeng yang kat bayo ai sembah ngila ban ai lada upoi ngin ai shu yo le si kita bakli yo pi yo dai bala alut no sembah dai yo un sapoi ru ngimtep tangba kat kom gajing tep jonga ki nongrap kiyo to ngan sawat jing tep akam banya insa keli nomor kat kom gajing tep jonga ngadon lang ti ang bayo kaduna ka jing poi tau tenrai strawberry te balai na kano ka daw kingi ko atip alor kata tangan trai kan bha bandadon lang I minister in charge nambar ngata ngadai tang representative ngadai tang ulu babat kam hapo ke parti des tang lepi yo banjekran bat I tangan trai te ngai to pi pin poi ke ni ke ba ki ba ki ot namar pi mi khmat he ke ni ke parti ndai lingba jongpi hi ban poi kata ke jingkeli bangi bol ni ke jingot jingnam te menta ni pa shi ba alantre dakar ika ba kumai kongpat ila pensgo bat ya ke ba pi bila kren bat ila kedo iki benta ki ba don ni ki jingduna sumba ban penshai ningkong ningsap nga ai kuble kong patricia iba penkendet berdiri wingi na kapor nga klem sim yo ban pulilot ia ki mat rekam jong ka seng gejongi kadon ke separate section ke bayadai bat ka women empowerment and child welfare ke bang klempat yo ban kata PNCE ngendela release yang manifesto ke baar pada bayadai bat ke common minimum program habas sedang ke sorkar la adep IT how chief advisor jungi ban prepare bat la adep ban prepare dan dari chairman jong ke MDA sim lakhot ya jingi lang ban incorporate ya ka di ita di jingtip iba ngadon hanga habayadai pada bat ketenat home department over illegal coal transportation and breakdown of law and order ngatrai he would be in a better position ban jubab BP namar ba. Not that I am shying away from the question, but in between I had a serious health problem and I was away, so I have become disconnected, so I cannot relate to that. Bless you both. Sir? Can I have the chance, please? Thank you. I liked Kongpat's questions. Thank you very much, Kongpat. Number one I'm going to attend to is why no action on the scams. In the course of the 5 years, I think there were 3 occasions when I did send some questions to the assembly through a very respectable person. Dekakasi. Hakine kisnem bala deb kine kisan snem kadon ka kidon laisen bangapa jingkili shaka assembly ba ubai ubreu bodon hapo ka opposition ban kili balai ki don kine ki jingle to jong sarkar corruption shaba palat namar nga join ka politics tang ban ya da ya ka state na kine ki breu ki balai corruption shaba palat ngila ya crunch pang kene bonsi ki don boong ba ka don ka necessity ka jing don kam tam na kata ka da ki le to hindre ki don ki balai palat ya kata ka long you kata ngau baka come long to take action on te ngapa kita but hadian ngasayo ngau ba utau opposition member yes no kti berutau ruling party imat ke don pisan ke don ke and the question klempoi kasuja ting athai ka corruption was so high bala da fi persang ban le ai ru finumla ke anti-corruption branch jong ka state ka klem trei kam si inchiru. Le syo sekumdo ngamtip fi hab ban penkela yakene ke sarkar. Ni kipai ba ngimla lada sa sansnam kum kene ke sarkar. Ti kam don shilong syo. To kta ke de the first one mo. Kuwai sa ba ar ke de smart cities. Belai nga res knang kene ke smart city. Belada BJP yang ban kren ban pet yang
Ningkong ef nong Hindu. Lada lei kinong yashna smart city ka shnong jongki Hindu. Tina kata daw nga ang eto lupa. Nado minta anda fios ngau kata ke kubar bakila jet santili ki city apa kari India ki badai barosan ki dai ki 5 important faiths and kini ki 5 important faiths kilong bakin wan ra ki a na kilang sedang ke pertai banbu angto ba kan dublong kum ke museum ru na benta tourism na benta historical purposes water pipe scam kini ki water pipes Fia tip ni donkey MLA ki pasuka bentuk kat ke bakia. What do we do? I mean, ngaong you face ngaba arsen ne suppose rungan ong jet ya ki MLA ki ba fitikna ki numle tu. Ki don ki benum le tu jet ya ki ngaba. And the don MLA hang ne ngaba map yang ngang ba ngaong kumne hindai la the film day way ne ki bele tu. Kalau pasal si ya feel you're stamped as a thief. Hakarukom jet pait ba hakarukom jet nong mikma jangi minta ki ong nong mikmut. Hakata karukom jet breu fi kala longkum ne. Ngidai banjit ki babha ndai kusneu. Ngat ngingat ya kata bara fi bara kini ki samla bisang shitai finya ong ba ya buneu ba agreg Ukraine ke badai. Hindai uba bau klam yang show. Tu yang uba snail, but uba kam snail. Kajeng jot jong ni kum ki breu kala poisa taba minta kum baki ong ka pareng morals nimdon moral show. Ni jet yo uba snail. Namar ki dontang arnut ki jat ki bayang uba snail, uba kam snail. Tu nakini arnut fiab jet. Ba shulayo. Sengobah ban ya but agree with me ya halor kini and last of all ngang fish pang ka stone mining ka pai kong pat ikren ngingila pa ka wei ka benta halor kini ka manifesto baki dei man penrung akpo ka manifesto jong ka BJP ba ki dei ban ai ka proviso hapo ka section jong ka minor mineral act ka ba exempt ya ki scheduled tribe area hangno baka open cast mining ka don. Kabafikran scientific mining, the only scientific mining is open cast in areas where it has been surveyed properly. So that's all I have to say. Kelalong ba shulai kule shibun kalong kumbapi airu yakini ngidon laingut ki kertong ni ki bani kon ki election kin bat kini ke kular kumbapi ajumut mapi. Tementangi don siwei pat nakaliang chongiri rangba ibudan ni ke jingkeli keba ni ITHP ba kublei ba nementaga jing aila jongpi te nomor ke memory ka katrat ngat sedang chwa na smart city ke smart city kat kum ka RTI te ki folklore ke la lej te kaba mi nagata kalong there is as gedon ke smart city a smart road 6 kilometer tumniu RTI ba dispersing rani wala syang dekat seputar ke lengga mekalaya kamdan ketar smart road sakawai ngakwa bandong ya iban ka BJP wat le ya kane ka mechanized parking lot hamot front. I don't mind the people jot yung what front, but don't go kerteng jong ki temen ki mama jong belayap cari nongway. Henry, kanik ka mechanized transport, it will take about 100 megawatt. Mentangi hajing ki kena school ki pule kot du bombati ki keme ka khmat la jaw mat yo rice cooker chu nang ta MSME sak GST ke badak syirkai ke tax minta sakun ru you start welding lai minute lakut mun akurat lakut terkene kalong ke egai tasakawai ha ka BJP ngaong ba
kane ka CAB ki ong hang to ba kinyada ya ki pa niam baro der pipet ya constitution liberty kato liberty of thought belief worship freedom kato biang Hindu Sikh Buddhist Parsi Jain and Christian last. To be said only, hapkren tang hameklea but Kerala. Pek baha hagi negativity ki belong on bias po India, meklea Kerala. Nama katu ngi Shashi Tharuru, ubaya buat utu gubernur Mizoram, ukren baha longi ki kren baha katu. Hawai hayupi Bihar te tang cukran melong te kata kedai tu. Naga benta jong kani ke coal mining. Ke coal mining lapi pej bah mari yasim ke sarkar ahrajar khat pra. Ahrajar khat kendai wi ngi lati lai pu ar lak ton. Nadu arajar kat saw, ati ke history berkai. Uyok rekod ni ngau tu. Timma kabut kelong hadu arfu arfulai mata kanu terik ci. Ha kitrok kilet bad doyong hamekrea ukro by ton and dies by microgram. Te bat gitu, bat halor kini ngan poin no syaka jong kini ka AITC kibakren ya ka ni ka scientific mining. Scientific mining la sistem la ai ke sarkar. Ke sarkar la leran palat banyo i kot kubor English kini ni selong. Sadai hirup ki poin minta kini online. Te sarkar leran fi telek no khat no UCM I no da ka scientific mining. Ndara ai scientific mining ar ngot kila kemen. Ndara poi setei, ndara ken gejing lut, kin wan di engineer, ki teknokrat, ki machine, bat ar hajar, lai hajar, ki train you, mlong ka. Ki kwa umbu jingkeli ayu pak ya. Oh ngan umbu ya ini nama ba. Kadang ke misunderstanding ba ke scientific mining menca kadai ke hottest issue hapo kleriat. Wei beliau kumbelong iba pertu negakam lan acquisition ayu uta uhe spa ulayo 6 square kilometer ulum yaki. Bat ke jingma gelong lagi one ke scientific mining ki beliau halom yakhi kin hab het no kum hab het kini ki beliau halom senong habri sonot bala pollute balat kin hab het no saya kata kalong bangan kuat pensya ya naga AITC bah ke scientific mining kan wanra ke spa ya kitu ki bala donbok geding bakalajong ke daloi Kejing bakalajong ke Autonomous District Council, don land sailing, tiet kat Vermont, Cape Final, tung se la ayok jeka. Nang ni seru la ikor la ayok. Katu kalong ke bas niu du na kata ke John mata ke UDP, but HSPDP. So ke UDP ki ong bagilat le ke border problem. Handrai nadu snem kat kendai spa new fuar hadu kani arpu bagi kop ba kontrak bat ke BJP sitayo gelale bansol kamdai namar ki khempule ya ke 1968 state reorganization jong Assam bagi khem khat yu daloi ki khem khat yu sim ki kem khat ikinok ma bat ke wei kemap ke bu ar el sing bengi jupule hametrik bat tho ye ke mekhya bar ke mikir kem spek ye ke tu
but hang to Assam ya ki jaka ki balong very fertile ki ba mi ke ba ha I kung go ban hagamap te kane ke de ke jing bakla to last ha kane arpu arpat kumno ke HSPDP pat ke penseluruh Konrad kip antik ki ong kumne ni ki khasi muchwa tingala bakla hi ni le chatma ni kene jaka kata kam dei ba mo ki khasi ki le Assam ban ring kongor namita ki khun sim babhabreu jong sim jongi te hak ni buki ongkip antip u Konrad ulanot ban san ya ka MOU 1 u klempek ya ka e badon ha ka shilong time khat waiterik April 2019 appendix A ki onggum ni ke Assam ke Jumelin ban penprai ki skul ban penprai ki nangka nangka wat ira kelum jingcep dengan tu kelum jingcep ban iba prestun tensong hagene ila ai ke consolation ki mai kuli bat ya ki feeling kata pilayo kat kelum jingcep te ke kelong kata ke to sakwe ke las kelong ni kren chepang ke education policy kelong ba ni la bakla na do basdang tang ba kum ba ong iba menne hadu uat hajar khatwe ya ke kelas 11 ba 12 la hikai da kinong hikai ki bala experience pa ki nong hikai ki bawan nadu kisnem khat kendai spa Saupo Sanpo na Dhaka na Bengal na Jadapur Calcutta na way but langa suong yupi way upara yung governor u Sakata Roy u Elroy haduk menta ni kinong hikai menta nidang kumau ya ka jing ken ka bau ken don ski en kang gulito Maria simno ke embos ya ka khatway khatar kila trot ha ki kna Henry ban late doctor pad ki don kinig nong hikai basim tuition ngan kni ktien ba num soin mar kapor kalaya ti phikwa ba phin chu ai jingmut leni ke di jingkli ke jong ai jingmut ke long kini ke long tang ji ai jingmut mar gindon ki ni dang dok ki kai ki samla ki ke jingmut jong a ke long late sha ki tu ki policy jong ki tu ki inspector of school Kongrani Alfred Chila bat ni hon sing wa lang ke ba usoso tamu ong Barok ubre bestad mano balak banlan temple kalat kumno ulak bankren la lagi boot ye geni hapo SSLC ki kena arts kin yo late bet sepo BA kila belong IAS kila belong ki journalist ki bestad ki social activist ki bestad kin kengpan ki long doktor ki biology ki long doktor but kilong engineer te bande ya gene ni hab improve ya ka ni hapun kelalut ya ka curriculum jong kani ka embos bana du kelas 3 hadu kelas 10 kalak pun kenterpeng ya ki kena school ka course na MSc ka poisa BSc syllabus na BSc ka poisa 12, 11 to 8, 8 to 6, 6 to 3. Kelas 3 ru mentah. Ba ni ketika insan mengikwa yaki bakin jubam. Tenget songo pi ki jingai jumbon. Ila redang don ki samla puli ki no hikai jong ni ka college ki kwa pon bu jingkeli ngidon ru iba to ki bla we ni riu champang ni kwa ban yo so na piru Kubelis bun ba, ajing siang
Setunat mancingap lagi. Ike jinga keren belai keren. But habala kot invite yang aban mancing ke interaction session bering ke electorate but ke political parties. Kawai ke banga ke ba aku apa yang snow kedai ya kacing here arsut jom bersensia kadar hak ini ke dalam. Di Henry isu ya perak nanti isu ya pro kena kan dan biar keren mahal kata. Ngai ba nganang kami nanti bagi nongkren kin kam ai ke definition ya ka sensia kadar ke sensia kadar but kumu ki berkat berbeda kam ya sensia kadar lenga kam yo ya kata ti lenga yo ya kani ngasngo ba sensia kadar leng ju kren tangi issues topics kodom ler what so yang chuong ba let's say ka failure doing kalong ba ngim su pu ya ka kintin sensia kadar but ka kintin ba ka sensia kadar ka dai kumno ba leader lani legislator lani representative lani ka government ka pendun kam ya ka resources krang ban faida upai ba kajikali ka mga danon buak nga jang piminta kalong nginong state barat baro quite piakran yung kajuki points ngila ningimla bandon ka common platform lani ka common vision yung state one do two sensyaro tur kamelay sensyaro nir kamelay henday ngan ongepi maka nega election ngan one ni ka sensyaro senrok minum la man yo sensyaro ka ba lasi tang dak ka party they don't come with a vision. They feel like if I'm not, we agree. But come state about it, that's true. You don't come with a vision. Thank you. May I reply to this first? Kalong. Just a minute. I must attend this. Kini ka kajing raise jong I batuki kabalong very relevant kung hakapormenta. Ka ya day TikTok but ka ay mga laong shuai fi kinjat minute shuai fi nga hab kili yekane fi hab kili ngi hab kili yefi balai ki bastat but ki banang kim kwa banrung sha politics balai fi yekane ka kam politics shiki bamnang shiki bampat pas class 12 ru ang hab kili fi baro fi hangne fi de ki undergraduates ki banang bastat sudah hangne ngam try udon wai ru baklempat pas bi balai fi mi rung ka politics nga da persyang ban wajing tip yekane ki ong ba ngi le rain ban sinsyar yekari la jong nga try ngim dai sho ban kiliba balai fi feel nga la ong yeb lupa fi ba kam dai sho menta ka bangi habjit yu baba now besneeuw. Kalau lang siya besneeuw, nu becomes sneeuw. Nyat kita believe that, hold fast to that. Hado bakindarong kibanang but kibastad. Hapo ke politics. Iba ikran siya pang ke cab. Ngako ban ay kindat ke jing syai lor kata ke cab. Fi ki neighbors jongi kita ki Pakistan but kene ke Bangladesh ki kam bon break bakwa abnon ci India. Baro artli ki rig they are Sharia ruled states. Pakistan is 100% Sharia ruled. Bangladesh has 5 items that under Sharia law. Di ki bon ki Kristan nang tur ki kwa one sha India. Ki bon ki Kristan. Ngi yo khobar sne bakin mantang ki Hindu. The fact of the matter is there are many Christians who are applying entry into India because they are being tortured. I don't want to say what's happening to them in Pakistan. It's that bad. Ngan jubab ya ke jingkeli jong batuki na markalong ke badai. Na nadu ko sedang nga sedang ba ngangej haki constitutional values. Kabamud ba
unong mi khmat ngam ong nong sensar unong mi khmat u bagi paiba gila jid udai ban soltoru baka bor kamde tanga u ka deiru haki nong song snong gi bajid yu kadai mandan kata ka power relations ba pinyo ya kata pihak ban nget hakikat tu kat ni gi jinget tenrai ka bomut nginget ha ka hok nang ta nginget ha ga jingye long maringkat ban nginget ha ga jing ye sim ben talang jong ki nong song snong baro ngamla ban suang ba menta pila ajit nga pila ailut ka bor hanga no ngilele ngi nang perkhat tama kala ban long ne kala ban long ru hari India ngila don ga jing ye kren bala don ga electoral reforms ka di ban ru ka system of recall tamba kata kala ne ban long in haban ban practice yo le si ha ka jela ga jongi la ban long na mar ga de jela ka barit ti ngin haban experiment ni kita ki baro ti sakabaar kabai batuki yong ngiru ngisai lese ha jingkren kam shai ndre ngisai ba kabai dei ba kata ka sinsar khadar kabai kwa ban tip kalongru ha distribution of income and resources la mangi ki badai ki try jong ni ke jela ngi yo bentane em na kata ka spa kaba mangi ngi dei hok ban yo ne kila klun no de ki wei ti kata ka de ka sinsar ka khadar ka ba ngi kun menta ban penyo pat kublish bun namar ba pi ailat ban kli jing kli ma ka forum ka bening kong kalong ba ngi tip ba ka manifesto kamlong binding kamlong binding ki parties ka datang ka ka ba ki promise naka TMC nga kwa ban songtho namar ka jing ken very conservative estimate back of the envelope jing ken ka jonga ngala thoro holor ta bang idan kam siajar sanspa hadu arajar crore ban penlong urlong tangi ki 3 pledges ki jungpi ke wikat ke MYC bat ka namtek farmers ngala pek bhai ke budget nganong ipi ngimda don elborum than la pilong finance minister ma pi na mga bangin raise so much of resources haka bakalong menta khamtam ni lei ha bakadon ke BJP center ngam tharai ba kanlong ke besuk ke state government Nrai ngai kuplay nga congratulate ki team si nomor ba alisa ka pledges ka kalong very clear ka ebaka kwa benne nga kwa ban sutu na pi nei pinora ki resources ka ba ka banganga kwa ban kli kalong ba baro ngi kren ni ki farmers ki nongrap ngi saw laksi teng ki household ki nongrap 4% na ki bre ki ba trikam ki dei ki hagarap karyang baro khat ki kwa policy ki nongrap ngarong pi ka sungsi ka kamru ka kran spang ka policy nong ram ngarong pi phim dan kam policy teng ni kerangi has jelajangi siong bingin dan kam policy thamai mentang ngarong pi kadon ka ikai bang yong ka minimum support price namta arpulaitli ki jajing tung giba bunsin ki nongrap na Haryana Punjab ki yo khoida ngingim yo khoida sene hendrai namta ki horticulture crop uphan namta uso upai kadang ke scheme kami khat ka minimum market intervention scheme MIS ya ka MIS la trekam nar usnam 1983-84 la rapi pe ka agricultural report finlap ba habar khat ki state ki pentrekam ya ka MIS ka MIS ka besuk ba lada using uyardo naka sanpoteng ka saka arpoteng ka ka ad hoc scheme ka state government kala ban keren kala ban tho central government kin implement ya support price Tangnam tahu tu how to snam. Kamlong ko ka market ba klibi ka jingkli ka jingkli ka nga. Balay ba ya ka market intervention scheme number pihak pensutu sa. Hi. Balay ka market intervention scheme kapala don lupa. Pim nak policy thamai. Ha ka jela jungi la pipai la khat ars na manta ompat lei ngangai tre ka hill farmers union ngilara ya kani ka dorkas what to governor. Baru governor baru muang hot baru ngalong governor ha Jamun Kashmir ngalap how kapor pa udor jung so apol hiar ni implement ke MIS kapasungsi kalong bakamdan kum katang ni kai ka mga kami osngo na pi kalong ba pi kami keren chipang ka borlat keding power sector jungi la pi keren ke employment pi keren ke education kumnungin pentrikam urlong yaki naman ngitip status ng power sector iwairu nangi ngimdan ngimkem trikam ngi kami keren kapakadu manmusim tan kapor kalong gumni Pihak state jungi ko may oy matuki ngide state kabaret small state and a resource poor state perkhat ngitip kata ngidan kam bangindan ka common minimum understanding
Ni keren sepang common minimum program, ni dan kam ke common minimum understanding, apa dengan pergi parti. Namar ka border issue, ni lah apa ni keren he ang ni, ni sekarang ka border issue, ni lada Assam agree, kumno fin implement ka border. MOU is signed between two parties. Pipi lah apa keren he amat keren nah ni firan kam ka Assam, bahkan one ka understanding mungkin solve. Ni dan kam common minimum understanding hak liang ke education. Dan bakaran ini buan ki school jungi kiri ngidan kam buan ki school sarkar ngim dan pisah bencina school sarkar ka school ka hangni ka school jungi buan ka school jungi balang ka penya ki balang ngidan kam mat sungtu hai ka reform hutu ekonomi fi habangi thum ngi kai ki school balang buan set ka wan ngim pet hai ka quality ngidan kam bangindan ka common minimum understanding ba kumno ngila with the existing system ngidan kumno ngila ben reform Teng-teng dan kam ke revolution ke pertama, dan kam small step. EDC dan balakaran sepang ke EDC. Wangi pipi ong ban pen klanbor ke EDC dan kam pen klanbor. Ndai pitip pakai EDC, tangga accounting system juga EDC kom dan ke baik. Nanda kata-kata ong pi wakadu kolong ba namar kadai ke sisa parti kan wan ke coalition party. Na pedeng jong pi pinya wan pinya show sena sarkar. Ni hapan perkat kum ijela berit Penginyawan on a common minimum understanding of certain points, kerang pengilah menera kejelas ni sekolah. Thank you. Kan ni sujuba penyaman wala fikli TMC ka baru kini berfikiran pi nama piwan ke background economics kini babiang bah. Kali ka financial accountability ru. Mentare baru ki parti ki bawan ki ko bon bah ki ki haban petru ki resources kum pi ong mapi. Kumba nga ong mene lada ki school private ki shem na ka sarkar kadi bandon lu ka jing ai jung kiru yangi ban thau si thau infrastructure kani ka ban susna school thamai ban susna kini ki wi ki building biki ong bingi don kam kata de kadi tang ka we ka lat ban pen kamai spa ki contractor jung ki party ba pher nga comment ban na VPP ngim don contractor kumta te i kani kadi ka we bu paj baru ha ban sutu ka financial accountability, financial financial responsibility. Kini baru kini bakongsan bah, ngasutna bagi jengkeli dopi actually. Nama kilong kini kiki pengisi perkat jeliu bah. Namar ba penyap keren ya ka nu ka agenda rudai. Kaba piong kata common platform, common understanding. Kahapan pohi syaka baik pisaru tungka state. Namar bengimla banyak tunjuk nani ladang ngingi don kata ketong ban pen kiu si syai ka state jon lajong kan hab ban mi na ka finance department ngimla ban le da kumoi long bun ba ki breu ki kren ya kani katai ki bun kim don private sector policy ru kum nangi ngi lai perkhat kata namar ba khamtam na VPP ngi bun ba ki candidate ban na sor ban ki commercial area ngi hab ban perkhat ba ya ka jengkiu jong kayau ka hadru te kita kiti banglai ki don jing duna ki jingkular ki bun tambah kata ka financial acumen in ailat namar ka jingkli ka don tang sikitin agawede bat ka agriculture agawede bat ki nongrep ke ka bamangi na kaliang ka kam ngi wanra ya ka minimum support price act marngai la dili simet nganget ba ka ba iba swell khat kandai spa nyo pulai ai ka 16 point action plan for Meghalaya tang si snam hadin ba yo ya ka jella but ka way na ka mat ka ba ikran ka de ya ka rep karyang but lesi nintang la ban ya tai halor kata ka ba iba swell ka idea ka jo iba swell ka ba manga ngakwa ban penim kalong ba ka sarkar jella hi kam de ban ya kinong rep that's number 1. But kadai ban interfere hakabai day ban fix ya ka market price da ka ba calculate ya ka jingnut jingsep jong kinong rep but ndala dep kata in sa fix ya ka market price ling but kiwi jing bentak benan kam but kata baro ne nakadaw ba ka babun ka jingyo nong kadai ban lech kinong rep tinang ta le singila ban develop ya like piong policy ne ka anya kanu ka bante ya kinong rep tiga ka bang ya kren nakaliang jungi ya kaliang kinong rep kami nang ta Professor Fabian bilaban ai ka straight answer ka jongpi lani ka jubab ka direct answer habide ka resources ka bai lakli jong ka TMC ka ta habide bat ka wikat lese ka don kendiat ka
jing setu bekla namar gane ka wikat kam apply shabaro ki kentai ha jing sisa kam la ban long ba ki don ki kentai ki ba yo tulop nrupo hajar sibnai nyupo nya sibnai an ai sashi hajar kalong meaningless te henry kane ka wikat hi kan long kum ka jing yarap ya ki kan long kimi ki beduk ladon lupa pun ki skim ladon lupa existing schemes ki berap yagi long yang ki beduk henry tang man recreate ya ka concept bagane ka jing yarap kam dei ha ka long ying henry ha ka long kimi ban ong bagane ka de ki income jong ka kentai jong ka long kemi ladon lupa pun ki egi jingarap hadu mataru de kan nom kta namar kam long applicable shabaro ki long yeng ngatrai pi boro hangne bedon ki no hikai profesor ki bladro lupa nyo po hajar prapo hajar pim expect bokum kata ka besi hajar kanang yarap ban pen krau ya ka income jong pi kane kalau applicable hakilong yeng ki baduk sisa don kami ngejirap tuna kalian ki students ke ko pit to da ka buram ya ki badan lang akan di kepor pamta ngan peditu sweldi ka kertenga sunga de ya can lang sotun ngade nak halai morung keneng konstituensi tang ba sengosi bani i ba kasuki bala pen kre na benta kaseng ka bawa MLA kathan jungi mi khmat omdon badan te kacing kali kaba ngakwa ban kali kaba nengkong kade ya kaseng HSPDP lah hatu kaseng HSPDP kabaya don bentalem bat ke sorkar MDI kini kisan snem balak dep kayo i cengai ni ba kadon kacing keta ha kabaya dei babun nakita kilecis lesor ni kinong mi khmat kiba mi khmat ya kipat ba kide ki businessman te kae ka thong kaba ke SPDP kadon ban weng lane ban wanra ada kawai kamat kabai dai ban wanra ya kata kumbaki ong ha komedi festu jongki kasencar khadar ka bokhuj te ngakwa bakin pensai ba kae ka thong kabaki kidon ban wanra ya kata kasencar khadar ka bokhuj ka cingkeli ka baar kan leit cha ka seng kongres kabadai ka opposition mental sensnem ngakwa ban keli hatu kaseng kongres kadon ya kathong kaba kumno ha kaba kanyarap ha kaba ide na kaliang tungi kum ki kena school kebangi hap hadu pandami sa surok bandawa ya la kacong kaba iba mal ya kata scholarship tungi kacing keli kabalai kalong kalecha ka BCP kabadai ka prominent ha central government ngakwa tip la hatu ka sorkar BCP kadon ya kathong kaba krau na banta kari congi ha ba ya kari congi latip kum kata kari cong kedut kari cong kangap kaba kumbaki ong ten fareng Meghalaya has blessed with all available natural resources hatu ka sorkar ka seng BCP lani ka sorkar BCP ka badon har central kala aniam banwanra ya kecing kala habayadai bat kayo okot lani ka development nadu ke infrastruktur ha kani ka salah ka congi kacingkeli kebanlet UDP namar kut katgum ka manifesto jong ka UDP ka ong banwanra ya kasencar kadar ka balarkam teh tu ka UDP kala cuit bene anem yaki bepan tiket na ka UDP ban yakun election bakilong kita kibere ke balarkam la dakin don assembly kenyeng na kamit bakisong banyeng ban ya saat na benta kari bagi sat benreo jongi ngikwa ya kata kasencar kadar ka balarkam to kacingkali ka ba khado kan lej ya TMC habai dai bat ka katu kakat bagi ong ka empowerment of youth empowerment Meghalaya youth empowerment bagi wanra ya kata ka youth empowerment kila dati bene ane ababon naki samla pule jongi kidon ki bala de pule kila de master degree kidang klem cam hadu umta long kane ka Meghalaya youth empowerment scheme ka baki wanra kala ane ban thaulanti yang kun samla bakin jeng halaki chong ki kechat khule sibun hello ngata inju ka bawa inju bab cha na kaliang join hello kajingkeli jong pi kalong
kumno banora senchar khara ro khu ndai HSPDP Oi. Jingkeli repeat Yang bi atau keli biang ke jingkeli. Jingkeli kalau ba ke HSPDP kalau don lang haka sorkar sendrop MDA. Kumno kayo i ba kacingrung kacingbun jong ke businessman ki balong kinong mi khamat ka kta ya kari becha jumreu. Long namar bun sin ta kinong mi khamat kim fokus yuk ya ke ba kila fokus ya ke business jong kade namar kidai ke businessman. Okay. Pi hakanya dai bat kanika jingyo ino senchar ki bidiki nong khai pi shoban poi jata ka jubab pi kene di demokrasi ka jingjiet kamde ka bakai HSPDP ka jiet ru pai ba ujiet tapi kli nga phimon ki ya ki businessman mikin wan shar senchar khadar nga ngamon pi de ban long hok ata namar bon hang ni ki si bomta ka senchar ka khadar mo phi kamlong shu ka bahok kamlong shu ba kantang balai namar ubriu burung haka politics Udon pat, sekiwi-kiwi benta, bantrai kikam. Pi businessman bong pi, ukon sila jong ke business, umdon porsio ban pe jaga bahaka miat jong ke jipit jimpiang, jong ke riba ke jai berio. Tiada maru tak down. Kaji kali jong pi long pi don nak sokar MDA. Pi, nambar tara kolong ko ba adu kata-kata, lada ngimio aging senchar, kaba kanunug parti kamio ang majority, ngimala ban purlong teng ngimala ban purlong yek jing anut panora senchar kadar kabkhut. Pakababhay ka balay kalong kanuno ko sarkar ka bawan ka bor. Ngasoman ang kumni. Pakadi bandon ka act, kadi bandon kanuno ka rule, nanuno ka kondon. Namar shoman file ko nomination, way po yung candidate ula file wat ikijindon jing em. Namar ta ka daw before the end of 5 years ngasoman ang ba kadi bandon ka kondon ban find out. Ya ka wealth yung nuno MLA lani ki ba ki next of kins. Pi namar kani ka warna iki ka ba namar jibon man jiki ain la manga ngadon sibun ki bisa mentang ala ban se pabu apiang tu namar kandiat pim la ban kem yang tiga dia bondong ka kondon kram ina ban ora ka kondon bakhoi ka sencha kadat la kim padan ki kondon di bas kam kondon ka ba hadu bangin ora sencha kadat bakhoi walingi anglut hadu kata kataru Kwa nagaliang i ba Marul batwar ban jubab ya. Toba ka jing jubab yang ai phi pang tu ka jing kli jing phi ya mentah kinong hikai be kimi surok. Pe kalong be kumne very plain and simple. Haka jing kwa bat ka jing terang bat ka jing don kam ho oi ye kinong hikai kim dei ban mi surok mo. Pen pej hakani ka por ban hakani ru bang layu thu ipi menne ka state jungi ka dei ka state ka beduk keduk arkanti. Pej ba ru duk ka sarkar keduk. Haba ka sarkar kadung ban siutulop iba bon ki iki don jing jenjar. Teka dependency ban central kamtam ko miki SSE ki teachers ki iki ru pila sutu hi 90-10. Kiwi ki state ki 4 syong hakata. Babon ki state ki la pelan. Kila siula dia be ka state. Ndai balik ka state jungi kana sakut sa ang turu nomor ba mdan pisah. Teka kut behi syaka pisah ba kamdan ka state kan. Kata ka financial prudence of financial management in which kata state kete banya aku kom kepada baong ba afna meneru katakan kete ban wan shwa dalawan kata kibun ki bala ban le tengah trai ban kenhi ba ya kinong hikai ban long haduk at balong men hakani katuta irrespective of political party bro khaj hinga trai ngidan hi jing ang not bakam judai ban wan pai piang kum katu jing prinsipto kata di jing jubab fi To nakaliang kejong ke TMC ru nakaliang wing samla puli la bu ye jingkeli. To katu ke jingkeli jong samla we ke TMC kalau kum ju hi kum ke wikat. La sungu tu hi besi hajar tengka pinom la are ban long ban su ban im. Henrei kade galat. Bat kham tam ya gitu ki beduk ki kena samla ki bom yok bompat yokam ngimong ki bom yokam ki bompat yokam namar ngilap bahat kita ni syaki samla ki beduk watang ban zirok iki kot kisla fotograf ban submit ban lej ban wat kam kim don pisah ki kimi kepah te shi hajar tu kasib nai ni commit bayak kum kita ki samla ki ba long capable ki badon ka bor kala ka jingnang ka jingla ban wat kam Henry Kim pat yo kam
kalong kalat kalti banirap iki bakin wat lane bakin sedang tang ban le syabang ban syim kalon ka ba arlak ban sedang ya kawe ka kamru tangga pelentir kimdon ban serok ki kot kisla ban open ya ka account kimdon bapli te kam de kamut ban ong besyajar teng kasim nai ki yut ki lalong breu mo andre ka detang ka assistance kai marka India ka deiru ka welfare state there's some aspect of a welfare state ni maintain lang bagi niki jai schemes kai tengi don ru sa Kublai ya kasi not college kabay kani galat mangi kan do lang kumni bani kin kirang ba ki besang tay ki different political parties ang aday kong Susan Sim i president jong ka Kasi Jantia Deficit School Teachers Association but kamong kadunot jong bang apet ikinong hikay para nong hikay jong gi bapoy siya surok but iba alan hid laka jong ka daka jong ka sinturi laong ba susi bikinong hikay jong gi poy how do to put but day tang ka seng ka jong ibang te lakam lagi jong ginong hikay gi hamlet show siya surok ngim kwa ban hala show mentala lais nem saus nem hilay asngo ngila siya dialogue by tangbat ki officers hapo education department namar bengi pej bau education minister ma bianga mentala sans nem la syong hungtu ngindalet hungtu umya pay ka kren syanu syanuru nakataka daw nga sosi ba ka education department hi ka department ka bala fail yang i hadu kata-kata ba buon ki political parties ki baong ngin sengi ki school ngin chu seng shi sengi ki school phila tep ngila dap smam ki school hapo proper Jantia Hills ngamong ka deficit school ka don ka government school ka badan sangot ki no hikay argot ki kana school uway de kon jong no hikay undala pa su tasa sa sangot ki no hikay uway kana school mdan registration haki government schools jongi haki deficit schools jongi barlay ba mdon monitoring agency nakaliang ka sarkar yaki non-performing schools ki ba 0% haka matric lani haka class 8 kidang bon kinong hikay but kita kinong hikay kim julay sa school ki IY ki way pa di kinong hikay nakaliang jongi ki association la sipaw kat san sinamentang ilale ka statistics but ngila lab ba ki deficit schools jongi hi ngila ong yaki yaka DSCO balik ki deficit schools jongi hi baki nong hikay kim perform weng no yaki ay no shaway ay no yaki ni scheme ki school balang ki school mission nang takan sa kiyo ki education balay ki education kamla ban kiyo kadi bakam don ka monitoring agency ban ped yaki performing teachers but ki performing schools tinga kwa ban kliya pi don em kata ka policy pi ong pinyang school kabyang pinyang school pi don em kata ka agency ka balaban backup ya kata ban ped ya ka performance kumaju le ikong rani shulay men shwa por ngi school mengi kuble shibon Doh, balan. Kong Susan, kuble shibon bapila pen kedawi itu kimat ki ba kongsan. Ngi kimil ti ba lengba ka education commission ke bala thau da kadi ka sarkar batamai khamtam na dangi yo e ulakam sinsar. Lengba kani ka education commission kindon gitu kisnat ki ba kawai naki kande kita monitoring agency ka ba ngilai i kadai bodon kam tamban habang iong ban revamp the education system po state kani kadi we nagi mat ki bangi habban bentrai kam kublish pon ngakwa ban dalong ngan supen benrap halor kata ngaru men arsna mentang la don bentalang ka poke education department we ka project ban ngai gitu gijo statistics ba pi ong pi hapo bang ong bingi don kam pen khlani government school kanong dem jonga kadi ke ba dala don lupa hang tu ka government kam di ban sya siliang nama komenta ka babundo ka pisa ka pohi si private school ka babundo ka pisa ka pohi si private school ngi don kami ke jubab ko belum direct lada kumbai la keli kong so so ngi don tingi haban peduken i ki wegi school ki wegi jaka ki government school ki yo be kata ka benta ban kiu te nakaliang jungiru kadon kata ka jat policy bangilai perkhat bha jeliu bha ba ngi haban pej ha ka jaka ko pi ong pi ki e ki ba perform te number 1 te ngi haban pej hi jon la jong sarkar but hang tu paringin sa pej padai ki wegi beruken Dari Babili Dooms.
nangkong nang siap ngakwa menai ke jing kublai dunga ya kai nok penya jong ka Standard College bikila ai ngi kum ka nikala pan ya peliu jing bat bapi ka nangkong ngakwa ngakan bo chwa bangan chong thai ngala julong press secretary ki chief minister but kani provided me with a ringside view of all these chief ministers. And by July, you have been trying to sidetrack the danger which the BJP poses to the minorities. It's not fringe. This is a real threat. This is on social media. When will you kill Muslim and Christians? Another one, to delist Christian tribals from the scheduled caste and scheduled tribe list. They haven't uttered one single clarification. Please do this. You know when I went to bring those farmers from Qatar Chinong, ba nyim kwa yiki scheme jong pi, I kendo yang in namar kabai wai kendo kanang kio man lo snap. That's one. Hold on. Hold your horses. Now I would like to turn to Ba Alan. Thank you, Ba Alan, for having provided us with the genealogy of the UDP. And I am happy to know that they are an offshoot, or rather, they have continued that rich tradition of the APHLC. But Ba Alan, my contention is this, not only me, I've consulted a number of friends. Why Meghalaya is in a mess today? Because we never had a road map. We never had. Kadon kawai ke webinar, hakaba iwan ai jingkren ke penyai ke Sinai News College. Hakaba ikren chipang ki achievement jong ke Meghalaya kini kisan posnam. Dan dia lakut ngakali. Ngong Professor David, are you aware of any policy which the APHLC formulated and implemented? But David paused for a few seconds. He said, but Billy, I know for a fact that the old files of the APHLC have been handed over to the university. Let me check Yom Tainga. Kumbatip Jibabun come done. And mind you, the Sucho, APHLC was in a very unique position. All party leaders, it could have asked all parties to contribute to certain policies. No matter which party would come to rule, all of them would contribute. It never did. It never had any policy. Even now, we haven't heard of any common policy among all you learned people over here. You haven't done it. Because jingkali kalong balay kali long kumne. According to me, the policy jong ka party kade ka article of faith. But kaway ka mga lap, bapikami address. Kong Susan spoke just now about the poor condition of schools. It is a fact. Our students, right from nursery to class 12, are not getting the education that they deserve to get. They are not getting. And you see, we'll be able, all development in future will be technology driven. Do you think our students, our young people, will be equipped to work for these technology-driven schemes, programs? No, because why? Maths is not compulsory anymore. And who approved of it? All of your politicians. Yes, because our poor students cannot do well in mathematics, we'll not make it compulsory in matric. What tomfoolery is this? The harder it becomes, the more stout our hearts should be to overcome that challenge. No, we yielded. Because the people said it's too hard.
Have we addressed this? Another issue. As you know, transport is the bloodline of any development. As it is today, many people are groaning of the fact of the high cost of POL, of diesel, petrol. What has the government done to address this problem? And in no time soon that it will disappear. The price of petrol and diesel is going to skyrocket. And in Meghalaya, we are being held to ransom by road transport. So whatever the owners of road transport will dictate, everybody should agree. One minute, my question, I'm coming. In one meeting similar to this one, I had advocated, I stuck my neck out. I said it's high time we considered to have railways. None among you address this need of railways. Just because somebody in Motfran decided, since when has Motfran become the place where we formulate policies? We never questioned them. Okay, that's one suggestion, but did we study them? Did all of you political parties, have you undertaken an exercise to critically view this? We need railways. God forbid if today or tomorrow there's a drought in Meghalaya. I remember many years ago there was a drought in India. You know how they brought water? In railway loads. God forbid there's a drought in Meghalaya. How will you bring water? In road transport tankies? These are people who don't understand, no. I myself used to say, under ideal conditions, I'm not in favor of railways. Are we living in ideal conditions? Please, kindly first, before you decide, not because Billy said, please make a study, a comparative study between railways and road transport and find which is more cost effective. And then you take your decision. Because if we go on like this, we won't do. Third one, electric cars are coming very soon. Very, very soon. As a matter of fact, Tata Motor Car Company is already producing, online just now, 500,000 electric cars because they want to speed up to replace internal combustion engine driven vehicles. What are we doing to prepare our people? I'll just read one line and then I'll conclude. I'll show you. One minute, Kerpang, I know as a friend, at least age comes before beauty, at least take into account that. 1 minute. You know, normally actually I was living in hibernation. I've reached a certain age where I don't mingle much. But the moment I heard this, I jumped out like a deer. I said, I'll go there. I want to be heard. I'm living in my twilight zone. So at least, before I disappear from the scene, I would like to be heard. And this is, if you don't mind, kindly, Kerpang, just the last one. I'll read it to you. This is from the magazine, the world-famous magazine, The Economist. This is of 2021. 1 minute, if you don't mind. I'll read it to you. It's not something I made up, but I'm reading it to you. How we can ignore all these new developments and bury our heads in the sands of indifference. That cannot be done. Please, Meghalaya is not a Shangri-La. Meghalaya is also part of India. It's part of a larger world. The problems which India faces, Meghalaya also faces. The problems which the world faces, Meghalaya also faces. So please, don't be fool people and saying, yes, remember God helps those who help themselves. No, I'll come to that. It's just coming here. Because according to this article,
according to this article, one minute, it's coming. I had kept it, it slipped away from my hands. Electric cars demand, I'm just giving you the headline. Servicing and repairing of electric cars requires new skills. Do we have new skills? Electric cars are coming already knocking on the door. What policies have you drawn up to address this new demand? Do you have? Do you want our people to live permanently in the Stone Age? Please, search your souls and then give me an answer. Thank you. Lisbon, Pak Billy. Nagi Pak Shulai. Billy, I appreciate what you have raised. Regarding the VHP, where it had a meeting somewhere in Madhya Pradesh, and the speaker said that we should... Okay. And the speaker made an announcement that we should be shooting Christians. I mean, did you hear that one? He announced that we should shoot Christians. We should, if they come near your house, take out your gun and shoot them. You must have heard that one. Oh, I don't know which one you heard. Okay, but you've heard one. Okay, and I don't know if social media is right or wrong, but that was there. I get it. Okay. And by the way, John Barla has filed an FIR. So the police of the area are definitely going to investigate into this matter. Did he say it? Because if he did say it, well, then he will be up for some case. So that's the first one. The second one you asked was, what was that exactly? You asked about that, or you asked about whether they will... Yeah, they'll take us out on the scheduled track. Now, you see, since you were there in government in those days, I joined government only somewhere in the early 70s. There was a case in the mid-60s, if you'll remember, where a case was filed, I think, as a special leave petition in the Supreme Court that the Christians among the Khasis are getting more benefit than those who are not Christians. Okay. That was the case was all about that. And the point was, at this point of time now, under the 2011 census, I think, we have only 7% of the original Khasis who still worship the old form, who have not converted to Christianity. 7% are both the Songsarik and the Khasi, the Jaintia and the Khasi. You can check me on Google and you'll find that I'm right. So, for this very small quantity of Khasis who are maintaining their originality, they wanted some form of protection. They wanted a form of protection. Do you deny them that? For the 2 lakh, or the most 3 lakh, Khasis and Garus who are maintaining their original religion, should we deny them any protection? I'll give you an answer to that. In black and white over here. Okay. I'll give you. Kindly, you go to our library and get the issue of the Helka of 221. It's in the month of July, I think, 4th July. And you know what it says? That some of these Hindu activists go to our villages, innocent children, they take them to Karnataka, beyond Bangalore, brainwash them. They brainwash them to such an extent, they've even forgotten them on their tongue. You know, search for Tehelka. Babili, can we take this as your suggestion and Now, let trying the Bharatiya Janata Party state unit write up... my friend, that what I'm saying, I'm not saying it out of thin air. Because we'll have to call off this session, so we just have just 2 questioners will be asking questions to them. So my question is just to all So if our the state BJP unit writes to the central leaders, Thank you, I think it's a must. I'm asking all my friends, how come in your political discourses you don't see this danger?
Correct. How many of you all have stepped out to tackle this problem? I would like to know. I've been listening all these past weeks, been listening to, watching YouTube. I've come across numerous discourses. Not one of them have mentioned this, when it's glaringly available in social media. Babili ila record ya kani ke ba fikran ma pi bat ngangej komu perlok nang to kubor jong pi bolawan hadien jong ka kam ka ba pi pila syakri ngin bo kani ke record bat ngin nang pen snow ya ke ba pila pen snow syakini ki nang ilam kini ki rio pa khmat ki badon hagni ke jaka baru ki bam shim la poi syakini ke jaka tingin IT syai ke jingkeli ke ba inbo nak menta kini ki rio pa khmat ngidon stang we kong Kubleshibon, ya. Kani kalat, mengiyo kani kapor. Iba bili la onge ko ego pang kwa pun ong mga. Hagi jela kiba ka sensar ka BJP kadon ka jing pensitom ka jing le benye ki reungai tentang Kristan ki weiru ki red pai ki reungai red pai. But kani kala sedang wan segini ki time lammi ngi ki jongi bani I ke jing mai bat kadon ke jing skos ear ke ba kumta te ngi khmelin ti bangi kermen ba kanum kham nang rendang len ne kanum kham do not kene ka jing yai jong kine ki rukom ni jing yai kumne ke bangi I ke long ba ki bre ki budon ha ka bor I ba mentani ong John perlaw la file FIR ngem pat tip ya kata re ki bre ki bu shong ha ki shuki jo ka bor ki budon ka ikhtiar kis ngap jar kim pendem kim ong kumno ro ya kini ki bre ki bole ben ki bole he kumta I kumwa ki pen slur pen ban da jing ngap jar jong ki te kane kade ka ke ko ba nga shukwa ban pen snow wat nga community ban kini ki ken hon jong ki sain hima ki budan hang ne ki don hi ya kane hakapang jong ki jing trai kam jong ki jing perkhat ki jong ki ko ba ar pat man laga sngi I ki kot khobor ka jing penan kam ka pisa hang ne umdon ba ong ba ya kata ka jing thet vote ka jing de ka jing penan kam ki pisa re ka banga ko ban ong hang ne ban pen pau ko long ba kini le se ki rang ba ki umdon kan the ne ki nong me khmat ki don ne em ka jing skos kem ban ong ya ki candidate ki jong ki ba kinum penan kam ka pisa bantiet iki vote Pastor Edwin ngina kaliang ka TMC kadai ke declared statement jungi ba ngin stand persya ajur ya kano ke divisive kano ke discriminatory action jong ke BJP dak burom ya masulai ngilong totally against kano ke movement kaba BJP ka kuaban penduk no ya ka Unity University but dalilai ke TMC kan nom ya align bat ke BJP ban form any kind of government kata statement but kan nom align ru bat ke NPP hak kabadai hak state level magaliang this is declared statement nakaliang ka pastor setuju bab tang arti tohot kaboningkong nagaliang jungi ka kamru ngi krensyai babantehi ke jela kedai bangin ya buram keliang iwe bangin penek pensa ya ke secularism ya ke plurality bat bangin nyokor ya ki nong song baro ho ngi ya per ngaru ngadeu tribal ngadeu khasi nga ye jela ke jong ke jai bin riu tambah kata ke jing e jai bin riu pada kamut bangin bom ngin syo ngin pin mensau klem dau klem nong rim ya ki wei pat kata ke de bin kong ka baan aga baidei bat ke jing sam pisa le ne ke jing penan kam pisa hak election mangina kaliang kakam ngi ong bawat nang nu pilum pisaru watang ban pelut baya disha naga benta ka campaign kataru pidei banya tho tengi ngilum pisa ni ki pajba ki bank account jungi ki long open pila ban keli ngilalum boro laingut apo la sipo laktam bat ki jing pelut ru ngila ai teng sisien bat ngin sa ai sa sisien tenrenga simru kini ke kabu bangan bu ke jing keli ye giwe ki parti ningkong ndai tang babi ong nyim penan kampisa ndai ya thuru nang nu ka source of funding ke jong pi nga de bitip nei ka source of funding kawan no marga campaign nu kadi ka balong kum jong pi
semi pisan upat ba kalong open ngala ai audit ru suanga ya paro au November te kita ki kini diki kamram babaro ki political party ki hapan semkia ba namar kapisa ngi day bentep nei kawan bat ngi day bentep ki penon kam kumno kata dika wei kamat bengin ada minyak kren ba di sana mana to mentang ngin su ai lat I kong I don ko ke jingkeli nang ni ngin pitkut no ye kini karinsan ye tai ke jongi kong to kublish bukan ba pi ai lat nga kon kren ko hoi class lam ka keteng jonga ke Dr. A Pidari hon warjri ngade na Department of Geography nang ni na National College ngala snap no mene hoi nganong ni kong ngade ka leman ha ka liang ka politics mo ngam da don ngam da tip nya rei ngak snap iki manifesto jofi ke iki pangri kam jofi neki seng bapher but nga syam ka wei neki ta ki ka balong kamlong common ke ki education ke ka banga kani ka long tang ka opinion jonga mo ngam tep mo ka dik opinion jonga kam dei hiru ka kalong jingkeli ndre ka dik opinion jonga ba banlong kinong mi kman kiban make mat naman taki constituency bapher ban syong ang te assembly la demo kapor bingidan kami gibriyo kibra don ya kajing nang kajing start la demo kapor bingidan ni gibriyo kibra don ya kajing syampang hakan ni kabenta ningin sujiet yiki mau ki diang ban peniyang yiki kiba mla awat tang ban keran ang te assembly kata kalong kajing keli kaba pinya perkhat bakal ada yang kata kaporingi bengin yo ekonomi kemat kiba don cisaya kata ke jengnang ke jeng tip ke jeng start ban peniat ya kekam kiba tip ban pendrai kami ki polisi kiba tip ki polisi kata kalong ke jeng keli bat kabaat hatu kapor action kade kapor khawai mo kade kapor khawai mo kapor action kaba kani ka bangai I kelang sodong ba punsen kapor action ki kapor kaba khawai kapolres sobha ndai ngashim ya kani kam ba kakam kadi ba kentang na mentaka ke setiat ke jengi habangin haban jet bat berkhat bat pusan iki bre ke ba kom nongi ban jet ndai ke jing khawai jing dawai ngaso kam dan jemut ai ru am bat na ai on bay kita ke jing dot ha ka bede kita ke jing khawai dawai ka balai ngaya je gini sngi sapo DC office ha ka po fidam yelet file nomination kawai ke jengkeli ka bang dan hangan marga sakut ang tin marki kam ke bang haban lej pendap sinuhu kapen keli nga kawai ke jengkeli hatu ban lej file nomination dan kamu banda haban lej deki hajar ngut deki spa ngut ki brio ban lej ban kawla penthot ya kali kawan ka pen wit ya traffic hasar shalong telah demo ka por ban restrict ya ta kinong board la ni kinong senrani kita ki candidate ban lej file nomination kini kita lightly ke bang buat macam fi kalau tang kecing ajumut bat kecing dan badan aku cing perkat jangan kulish buat ngakwa nakaliang ngin bu arnut ki ban jubab ngakwa kawai di nak regional party iba alentre dakar bat kata kawai nakaliang kejong ai iba manual batwar ban jubab ikini ki jingkili kamta mabede bat katu ka filing of nomination ya ka ba pelong ya ka source long ni kinong ba apa district bapher kum kinong ba ya khawai ka for filing nomination ma'am filing nomination di belong mandatory belong online that's my personal view and I think it's the public's view and I think that needs to be done okay since I'm answering that question I'll also answer other questions especially Uncle Billy ni yo 3 minute banikran sipak manifesto to obviously we picked only what is most important and of course to many of us I think the most important issue is these 3 things which is education health so but it's a very good point that you sent that there should be a vision statement there should be a vision kind of a document which is supposed to be across parties. And I think any government that is being formed, and this is a request from my side to everybody in here also in the forum, she's Lada Mano Mano Reform Sarkar House 2023.
I think within 6 months of 2023, there should be a proper public government participation whereby all the like-minded people and everybody from all social strata should come forward, and we should prepare a vision statement, a vision document rather, for Meghalaya, irrespective of party lines. The backbone has to be followed. It's like the trunk of a tree. We follow that trunk. Ki branches, ki sla, ki so, kat bami, tambo trunk to them ujo. And I think that's the only way forward. And I beg of most parties, and I think whenever the elections comes to an end, these are very important things to take care of. Yeah. To ba alan dep kani ngin pen kut no ya kani ka jing kerensan ya tai. Kublesi pun kong itu ki jing aji mut per jing keli bibo. Teng ngala thaj ban yang rensan election marung ngasih sedang bet de baong ba watchim ba ke election kedai kita masa. Kani kedai ka kam kentang kam tam de pi Paidin sekejinget ukasi khara kedai ke bentar ke bakhadu bu trai nong bu nong thau u ai u pa benrio ni asla perthai ti andrei ngam kwa ban kentho andrei nga paidin sekaletia lejong kabam dela slam thane nadu slam ka khandai spa khandai pulai terter hagitu ki por ki election Nim jutit ya kata kepisah. Bangin yo bandeng tang tu volunteer batch nila sngo nila day way. Henry kebesusi kelong kini kini ke policy trekam haki elections ke bawan nasyabar ke jela kawan ra ya kini ke bor pisah ban kini yo lakam sensyar bat kini kelayai beteng berngasusi ban yaturu ba kela besuru sekiseng trai muluk hangni po jela jungi kata de ko hok ko bangi mla ban len Henry halai bor ibaret ngiyai ban persang ban batai yaki kertong wat yaki nongyalam hapo kaseng ru ban but ya idien jat jong long swa kowe keduksa ka mga kwa banyasam bentalang ni kalong ba Hadin ba ngiyo yu kurtong banyele persya yu deputy chief minister nang tina penusla konstituensi kekentin seneng kentin kraw beningkong bangaong yu kalong ba ladap himut banya kun da kabor pisa kenrem no nadu menta kasngi badai hakta kalenti uni uwe kurtong bad so uwe banapo mukayaw kidang ya hadu gini giski habayade bad ke filing of nominations Teng ngala thaj ban ya nia wat bagi kertong la jong ru ngong kam dan kam ban pen i ya kita kabor jong kinong kersan jong pi hakasni ba pi le ai ka kerteng wat andala adap ke scrutiny ru kampat don kam lada pisu don kam ban pen i ba pi don kinong kersan rat ba lani taka support ka bakam khlany Pila benle hakisngi khadu jong ke kampin klem de penthut ya kaya kayeng jong babun balang bat yegini ngila benle hala ijong ni konsunti haki jaka kibam kta ya kaya kayeng ti kumbala majphangi ba manual badwar ngathrai lada baro kiseng sanyima sansima ngi la ban tho kawe ka joint petition sa election commission of India kandawan no dakarul Ngatarai kanyarap sibun, kublai sibun ba alan, timenta Andai nomor idon wei ba bopli dei napo idon na kedun hapo kemet kaba idon ya kata jingduna de kotmet ikwa bon bu jingkli tingin susah ya i ba pila bon bu jingkli jonga ba ka jing aila japi kembongi postom ne save the best for the last khamla man keren menen magidon ki priorities ki basha khmat ba pia keren tingya kwa man ban ki parti boro bat khamtam ika parti ke besensyar ba aku besensas arajar khadwei gidon kemba ki person with disability ki bri bodan juna kad khon gidon kemba sau pasawaja lai spa khanyo ta lor kata ke scheme ke ki policy ki jongpi ba phila la ba benchet bat sakba ar kolong ba
ki don ki special school baka government kan haban bandon ki kenja policy ban adopt kenang bang ngila ban ai kumbo ong pi mene minimum wages as pa prapoi tingka life pa prapoi tingka minimum wages ya ki teachers ha ki special school mla wat kataru tinga kwa papin pen i ki kumbo ong ki kita ki policy ba pila penongkam nak manta ki person with disability let's see ngilai i kepor haki kot kubor haki social media haki private channel bukan local channel baki beriu a person with disability di come in front of the media ban peni kijing jengki nomor ba ka reservation policy kelemla penongkam kat haduk kini singi as per RPWD Act kelemla penongkam bat ru hakajuk kepor ru kwa ban keli ya i naga parti BJP ke ba ong mentan ba stress ya ka Kaushal Prime Minister Kaushal Vikas Yojana program ki kita ki program ki ba vocational program bapila under Prime Minister Kaushal Vikas program bapila menwanra iki youth with person with disability nama ladangi keren bagi ong empowerment of the youth hang ni hap perkat iki ni neglected section jong society ki ba omdan bal bakeren omdan bala ban sutu bangi dong kami ki rumah empower ki kita ki policy ba pi ki parti barok ki ban ni ki ba pila ban wanra ban aibor ba sakawai ka ba nga skosi ban ong ka sarkar ka ba sensyar hangning ka sarkar senrop ba ki ka pisa ka ba san spa tingka ka ba ban poihok haki person with disability lang ape apo ka dong lajong ne apa seki wiru kim yo live nai saub nai rup nai kim yo ikti pisai ba san spa desi ke TMC mentah kalau stress baik kita ba Syihajar nginyo i ha o ini me kata Syihajar bahkan poi opat baru ubade don kam hok ong yo beladon yo badon kam hok but kawe ngakwa ben bu halas ru ba since ngi di state ke ba ruspa haka ecotourism ke policy ke ba concrete policy ke ba pi kwa nonra ya ka state bahkan empower bakila ban yo kam kajam Namar kumbalong kiwi state laling ipet syate sya North India Nainital Shimla kidan bun ki scheme ki bala empower ye local people bagi yo ba bu ke jingkeli mo namangin pun kot nak bu ke jingkeli tai jingkeli ko ambu ya ke BJP baik sarkar MDA halo ki scheme you bagi policy ko ban penon kam to I take this opportunity to stand and answer you, not sit down. That's out of respect. Out of the 21,000 plus who have got their benefits from the skill development sector, which is in the Labour Department in Shillong, there are quite a number of disabled persons who have benefited. Theirs is a special benefit. So I would definitely advise you to visit the skill development office. And the Prime Minister has already put in place the special benefits for disabled persons. In fact, 2 of the disabled persons have been employed kila yo kam apa office under the scheme. Mo, tisngau ba shu lej hang tai kili lani lada fi danga yo por ngan pen kili de meta jong fi lada fi iPhone number ngan contact but fi. Mo, te iba dai bekren yang ba yong ba some big problem of BJP making problems in churches. I have got the message, not to mention, but there's not a single case in the last 9 years in BJP ruled states. That's the information I've got. WhatsApp and social media might have something, but I can tell you that if something happened in Chhattisgarh, that is not a BJP ruled state. And mind you, the second thing. To nganget to ba shulai to tementa to ngin pen kon no ya kini ka program ngani thui pi kini ka program kalaya live na do mene RBJ bat hado menta sanshiteng tam kalaya jadu kumbal like menta siteng bangyai kublei ya baro kublei dan benta kini ka program bat kumjo khamtam me kini ki ribok mat ki bawan na po ki political parties prepare banganget
ngila kham chong slem mangi ki babun ki dorbar jong ki yang dorbar thwan tengai kani kan long kumju wala dai la shail sisngi la da kiwan manu ki bawan kabor kin shong hapo yang dorbar banya thir ya mirjing bot nagamta ka bha ka miat jong upat nong sok snong jong kani ka jela ka jongi te kublei shibon ya phi baro ki blai don benta ban ai ki jingmot ki jong phi bar kumjuru phi ki blapen snawi ki mat rekam ki jong phi kublei shibon nagamta shlong biel kurwa ka tiar nyai kublei namtai phi wei ki bapet ya ka channel ka jongi kublei shibon kementang ngin chu kan don kaliang ka Synod College ka jingai khublei na kaliang ka college ngar nga ai khublei ka Synod College ka benta ka bakila ai yang nga hakani ka benta yang ini ban ai ka jing ai khublei ban kong ye nga sob ban ai ka jing ai khublei ye principal vice principal by coordinator IQSC Synod College ki bala yarap yengi bala ai ka jingai min sim na kawai ka por bangi pelong program kan thup ikini program bangi pelong ni ka janmet ru hila yalam lenti yengi but hila kersan yengi habaro kiliang ni ai ku play i head department jong ka podcast undergraduate but barok hat ki no hikai badan ha ka department boleh tracy tom ban pelong ikini program kumbakalong ai ku play ru ya i ba kermen yuria ibadai naga silong mail but barok hat ki supporting team jungi lewan naru menin ban ya penbiang penbit ban penlong ye nek program kubli sibu ne namar ke jingarap ke jongpi but ban pila moderate ikri program successfully de ngai kubli ru ya ki nong mikmat na ki seng san perthai be prepare wan ban chimenta kanika program ke jongi kubli sibu ne ep ini dan iba JF Chilai nag BJP Dr. Fabian Lingdo na AITC iba Manuel Badwar na INC iba Alan Tree of Dakar na UDP HSPDP dan iba P Rentatiang iba Elisa Khain na PDF iba Evna Emperiat na VPP iba K Perto na Kakam di kubli sibune yang jingwan ke jongpi ka jing simenta ke jongpi ka penbentoi sibune yangi ngi ai kublei ru ya ki invitees ki bangila khot ki bala ki wadon ha ki bentai ba fair jong imlang salang nadu ki journalists ki prominent citizens ki don ki wei ki invitees ki bangi khot na ki school ki college the university but wei ki association ru de ngi ai kublei ru ya ki de khot jong ka press ki bala plai por khlang ya ka ban bat ngi agan ke janmit ni aku boleh ru yakinong hikai jong ka Synod College ki belaya dan benta lang hakan ke program badi khamtam ki khana pule jong ke college ku boleh sibo ni ke jingwan ke jong phi but ngimla ban klet ru ya ka jing trei lang jong ki supporting staff jong ka college ki badan office ki belaya rap yangi be bon ki benta bat pen kre ya ke program ka jing tresitom ke jong phi ni ai ke jing pertu but ngi ai ku boleh ya baro hi kibala kiwei kiba ngalaban lesing aklet kiba ya simenta kan program but ka jingi simenta jong ki representative jong ki political parties jong i ka moderation jiba kermen yuria ka jing pen simenta jong invitees kalau long cha ka jing kerku ya kan program but ngingit scam ba baro kibadan hangni ka kamera ngila yo ka jing yo nong ka bakrau but omdai tamangi badan hangni hendrai wat kitu kiba syong na ki yeng jong ki na ki week ki jaka ki page ya ka YouTube live te kuble sibone ya ki jiksementa jong ki ya ki online viewers ru kuble sibone ka program kalawai